Ngai ngut you play bu iPad yang ini ke janmit. Bangin yok bangin don hakini ke kamera. Bangin ya syakri lang you trying in money you but ngin yok snoru ke ketin ke jong play. Mtan ke liang ke jing syakri ke Grace Worship Center ngip yang subhaya fi ke bedan hakini ke kamera, ke bedan ke kamera sya baranda. But kumjuru ki parlok jungi ki be join but ngi lingba ko online. Ngi ai kup play fi ke kerteng ke jong try jungi Jesus Christ ngip yang subhaya fi. Syakri ke jing syakri nget kini ke janmit kan long ke bala kerku no. Ya fi iwe banganget shisau blay undan rengkat bat ngi bat shwa bangi ngin ya chakmat ngin dwai ngin penkentai ngin ke por ngan pulien ke ketien ke jong blay ke sam ke bashispa do ye kan ut snoutenat yo try fi ke pertai baro to shakri yo try de ke jingkemen to wana kmat jong u de ke jing dry to tip o try long blay long ma u bla thau yangi bat ngi long ki jong u ngilong ki briu jong u bat ki lang brat ke jaka plang jong u to rong shakar dop jong u bat ke jing aingu bat shaka plau jong u de ke jing yaro to aingu yu u bat to kur khu ke kerteng jong u about try long ba ha ke jing snai jong u ke ne bom jukut bat ke jing shisha jong u pateng la pateng ben rio tung ini pen kentang ke ni ke por gen IT ho bleng in khot ye ke presence ke jong bleng in IT po ke jing alam jong men sim ko jong blay ha ke ni ke por hallelujah. Hallelujah, blame it, jonga, hallelujah, try. Melong blame ha, melong try, melong Jesus Christ ko pa it. Melong blame penim yang ikut try, melong blame it yang ikut try de kecing it bom jukut ko pa. A blame jonga Jesus ba corridor ngis ngongo a blame it jonga try. Me sha yang iki kon ki jame ko try ngin wana ke jaka a blame it jonga. Trying it is ngongo me a blame try. Namar melong blame shisha ka you ba dip yang you ba penim yang you ba thau yang you play try agari ke janme chisha ko try ngi wana khabat jame ko pa le maga hok u Jesus Christ ko pa ngi wan pen kan tang ngi ga por a play shimti ngi we pi we ko try ma bi ke jing bam hok ki jing baro try shimti ka ne ka por a play tap ngi ga slam ke jame ko try ngi khot ga presence ke jame ko try ngi khot ga jidar kat ki jame ko try ngi khot yo ban se ma kho jame ga ni ga jaga a play pen sle ga ni ga por a play try ke jing ro ke jing mani ko pa kalong ka ba me shams ngau ba ko try kalong ka ba piango na khmat ka khet ka jing snake ka chame ko try ablang ada dwai ko try ka tin ka bangin yos ngau rukum jo ko pa men pen sle la ka jong ka tin ko try la jong shakri ko pa ka tin ka bangin yos ngau ri ka janmet kalong ka tin ka ba penwan doring ko try kalong ka tin ka ban pelat kalong ka tin ka ban thau thamai gi ablay jong a Jesus ba corridor ker kui ki parlok ki jong ki ba join ban ngiling ba ka online ablay hang no na ba ki done ko try men kner la ka jong ka ti Lord jong ki ko try men lo ri kat ko try bet ki ko pa ablay lo jom jo men se mo kho chame ko try men lo ri kat bet ki ko pa ablay men de ker khu nai ka ni ka por ko try hallelujah hallelujah ablay oh ngi IT ka ni ka por hi bar ko ko try po ka jing la men se mo kho chame ko pa try tang ba men yo ko buram hi bar ko try long bala ker khu ka teng ka chame ko try oh ngi dwai ngi pan ki di baro ha ka teng Jesus no panem amen but amen I take a board go worship you hallelujah tinggi bertalang hallelujah kanungot fisngongo yo blay na mau blay ulang babaha amen tingin lang yan wala yung gajing baha ko jong try ni kapor tingin wala yung gajing why God you're so good. Amazing love that welcomes me, the kindness of mercy that bought with blood wholeheartedly, my soul undeserving. Amazing love. Amazing love that welcomes me, the kindness of mercy that bought with blood wholeheartedly, soul undeserving.
why, Lord God, you're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Behold the cross. Behold the cross, exuberant, our Iowa. The dead are raised, the sinners saved, the work of your power. God, you're so good. So good. Ngin why, Lord God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Behold the cross. Behold the cross, exuberant, hour by hour. The dead are raised. The dead are raised, the sinners saved, the work of your power. God, you're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. All you know beyond God, you're so good. God, oh, you're so good. Oh, God, you're so good. God, you're so good. Oh, God, you're so good. You're so good to me. And while I am blessed, and I am blessed, I am called, I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with your power for the glory. Jesus' name, I am blessed, and I am blessed. I am called, I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with your power for the glory. Jesus' name. And while God, you're so good. Oh God, oh, you're so good. Oh, tingin iyang lang ni ko and while God, you're so good. Oh, you're so good. Oh, God, you're so good. God, oh, you're so good. You're so good to me. Play you long, Baba. Oh, play you long. Bye.
try ni po. Nami long kie Shami ru able Many on the kabura. Or we can sing in wala. Milong ba day hop a try. Milong ba day hop a try. Oh, milong ba day hop. Milong ba day hop a try. Oh, na milong kie. Nami long kie But shamiru able Oh many on the kabura. Say sing it what? You worthy of it all. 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 For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glories. Oh, milong ba day hop a try. Milong ba day hop a try. Oh, milong ba day hop a try. Na milong kie But shamiru able Many of the kabura. Oh, na milong kie. Nami long kie But shamiru able Oh many on the kabura. Say sing it what? Na milong kie. Oh nami long kie But shamiru able Oh many on the kabura. Agin alang jing tak king be jam so try. Oh, you are manai shimi go buram try. You are manai shimi go jingero. Oh, you boy me try. You check ba drum tame. Oh, hallelujah. Hallelujah. Say sin hallelujah. Tingnan lang niya ro lang you try ni ko po ngin wa ni ko jingro. Your love is our favorite song. Tingin pensawalan yung kitigo singin. Ginawa na ni ko singro. Lord, we come to meet you in this place. Lord, we come to lift our grateful praise For who you are. who you are and all you've done. Your blessings are more than enough. Your love is our favorite song. Your love is our favorite song to say. Your grace is what brings us to our knees. Your faithfulness. Your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Angin wala. Lord, we come. Lord, we come to worship at your throne. Oh, we bow down. We bow down to you and you alone. Oh, for who you are. Who you are and all you've done. Your blessings are more than enough. Oh, your love. Your love is our favorite song to sing. Your grace is what brings us to our knees. Your faithfulness. Your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love is our favorite song. Tingin wala na kasi ni ko po. Ginawang drawing you on. The drawing ban shem ya me ha. Tingin wala drawing you on. The drawing
ban raya royame kumbamilo kumbamilo jingkrang jome jingker di dapiang yang angin orang jingit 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 jomilo jingruai jongi jingai jome belong bangin mane kejingai ne kajingai ne ting shine lo jongi kajingi jongi long jing ruai jongi angin pensawana ikti kejingi ini po angin walang try you want try mane haket jongi oh Idenski Yami tang yami Tingin orang kumbamilo Kumbamilo Jingkrang jomi Jingker kuki Dapiang yang oh jinge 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 jomi long jingruan jongi Jinga jomi belong bangin mani kejingai ne kajingai ne ding shan lo jongi kajingi jongi long jing wai jongi tingin orang jingi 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 jongi long jing wai jongi jingai jingai Jomi belong bangin mani oh kejingai ne kajingai ne ding shan lo jongi kajingi jomi long jing wai jongi should I sing it why oh jingi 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 jomi long jing wai jongi jingai Jingai, jomi belong mani, jingi, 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 jomi long jingruai, jongi, jingai, jingai, jomi belong mani, jingai ne, kajingai ne, ding shan hello, jongi, kajingi. Jongi long jing wai jongi kajingi jongi long jing wai jongi kajingi kajingi jongi long jing wai jongi tingin ana jing thap ti ke jam Sohthri oh kajingi jongi thwa ngi wan man wa tangan rai hallelujah namar mi ai jinkmen yanga mi pen kula jing snow si sha jinkmen oh you know la tangan rai hallelujah namar mi ai jinkmen yanga mi pen kula jing snow si sha jing oh tingin pertahanan ke sungai berjam tangan rai hallelujah namar mi ai jinkmen yanga mi pen kelai jing snow si sha jinkmen you know lang jinkmen jong try long kabo jinkmen jong try kapten lai jinkmen jong try long kabo yanga jinkmen jong try long kabo jinkmen jong try kapten Jong try long kabo yanga Ano pasangan wa Lunai Pandon hajing don jong Ingin walang adap jingmen Yaro kenjong Oh ngakwa
Ongakwa Anyo iya buang jong Panginoon lang dono jonga Dono jonga Kementang Ipertalan ng sungguh berjam ya nongen syekti Iya nungan syekti Abang don bagi Don bangi Ni ayengi Ni ayengi kabur Banle Pagin waran jing menjong utwai Menjong utwai Rong kabur Jing menjong utwai Kepet Jing menjong utwai Rong kabur Yana Jing menjong utwai Jing menjong utwai Rong kabur Jing menjong utwai Kepet Menjong utwai Rong kabur Pagin wabin lumesta Ungayin bandot Ungayin Bandot hajing Tingin wala ngadap jing kemen Ongakwa Anyo iya buang jonge Dono jonga Dono jonga Kementang Pagin pertalan ng sungguh berjam ya nongan syekti Iya nungan syekti Habami bangi Ni ayengi Ni ayengi kabur Bande Pagin walang jing menjong utwai Menjong utwai Rong kabur Menjong utwai Kepet Menjong utwai Long kabor Yana Jing menjong utwai Menjong utwai Long kabor Jing menjong utwai Kepet Menjong utwai Long kabor Panginoon lang kung tangan wai Tangan wai Hallelujah Memarmi ai Jing menyana Nipin gelap Jing snow si Sya jing men Panginoon biar kung tangan wai Kung tangan wai Hallelujah Memarmi ai Jing menyana Nipin gelap Jing snow si Sya jing men Singin om biar kung tangan wai Kung tangan wai Hallelujah Memarmi ai Jing menyana Nipin gelap Jing snow si Sya jing men Panginoon lang jing menjong utwai Jing menjong utwai Rong kabur Jing menjong utwai Kepet Menjong utwai Rong kabur Oh jing menjong utwai Menjong utwai Rong kabur Jing menjong utwai Kepet Menjong utwai Rong kabur Setang isingin wai Oh jing menjong utwai Menjong utwai Rong kabur Jing menjong utwai Kepet Jing menjong utwai Rong kabur Tingin ala na jing tak Tingin berjam so twai Oh hallelujah Lord Oh jing menjong ya twai Yung lang gabor Oh giwa man lek man Giwa man shat man at twai Yung jing non jong eh Man yo ige jingera Oh yes Lord you're worthy Oh Bako Oh Bako Bakut long walang bakut Oh bakut Oh bakut Oh bakut long
tingin ra lang kiti gising ingin Nongla. Oh bakut ba. Oh ngin wai bakut bakut. Oh bakut long mutra. Angin Nong biang bakut ba. Tanggung tangan wah, oh bakut, oh bakut lo. Oh, sing it on, bakut, oh ngin wai bakut, Turwai ki jingero, turwai ki je, yaro, to yangre, siapa kita telah jauh lebar krobo, lebar, oh turwai hau, turwai ki jingero, turwai ki je, yaro. Siapa kita telah jauh lebar krobo ngin walang bakut oh bakut oh tingin ini kisih crowd jong try ngin walang bakut oh ngin wai bakut oh bakut long oh sing it on there bakut oh bakut long turwai ki jingero ki je yaro to yangre siapa kita telah jauh lebar krobo turwai yaro to yangre siapa kita telah jauh lebar krobo. Angin mani lang go try ni ko po. Oh Jesus. Milong ba ko ni try. Milong ba day. Oh milong ba day open yo ni jingero. Trying one Monday mo kamacho mi try. Oh ban mani you could think of a coach me. Oh running away para twilight na me. You could think me try along the Lord. You could think wrong. Oh tingin pen mi lang ko sa gijig. Oh Jesus you to be praised. Oh, tingin natin ka jingero show try. Oh, you've been crying, you could think show me a try. Oh, you could think show me a try. Come on, my Lord, you could think wrong. Oh, Jesus. Oh,
im kebura. Milong us im gis im milong utrai kitrai. Oh Jesus. Oh, we worship your holy name. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, Jesus. Khonglah bra. Nongpoh. Angin Nonglah. Jesus Khonglah bra. Jesus Khonglah bra. Nongpoh. Ngin wai be. Jesus Khonglah bra. Jesus Khonglah bra. Nongpoh. Ngin wai la. Tang me, oh tang me, badai hot banyo jinyaro tang me, Lord ka kejong kabne ni shoka pura, oh ka pura, tang shame, angin walan kusda. Im kebura, Weus im kebura. Jingba bril bamla nujo, Jingba bril bamla nujo. Oh, Weus im bakora. He caught seal them a ketjong. He caught seal them a ketjong. Singing all that. Jesus Khonglah bra. Oh Jesus Khonglah bra. Unong pene. Oh tamame. Oh tamame. Ubade hot banyo jinyaro tamame. Kejong kabne pura, oh pura, tang shame, oh weus injing isne, weus injing isne, bapeladap jingaya, bapeladap jingaya. Weus im badeha, weus im badeha. Jat ben riu barok kinyaro, jat ben riu barok kinyaro. Angin olah Jesus, Jesus Khonglah bra. Unong pene, unong pene.
Tingin daw biya. Jisu ko lang bra. Jisu ko lang bra. Nang pening walang tamami. Tamami. Bani banyo jinyaro tamami. Lord ka ke jongka neng mi shongka bura. Ka bura tang shane. You Lord are worthy. You Lord worthy of our praise forever. You Lord are seated on the throne of heaven. Glorify, glorify you Lord. Tamame, tamame. Badai hok banyo jinyaro tamame. Oh Lord, kake jongkap neng mi shongka bura. Oh kabura tang shame. Oh I think it's been done with the Kumno try ni po. Iwan man mani mi try. Ji. Iwan man yaro. We glorify you. Ingin na gadon ko basliang gadon ko patrang man mani yo try jing ni po. I don't know jingia try ka slian tangami. I don't know kung sim jingia try ka wana try ban ko kuya na try. Shillong blay ko try. Shillong baday hak a try ban yo ka pura. Angin wai bia dan unong pene ulok bayar jingi dono jona wat haki jinge yang no yang loma we try barok banget ra oh barok banget ra Jesus oh jingyaro barok tang syau oh dono jong ngalong tang syame na jingai Angin walang om dan spa pertei om dan spa pertei
Angin bertajam yang alasius pa, yang alasius pa, syaduk pemjuku, urang penenjong. Oh barok banget terang, oh barok banget terang, tang Jisu jingyaro barok, oh jingyaro barok tang syau. Jong along tang shame oh da jinga ela benem ngilong yang barok banget rap oh barok banget rap tang Jisu oh jingyaro barok tang shau oh dono jong all I ever need is Jesus. And all I ever need is Jesus. All I want to sing is His name. All I want to sing is His name. Oh, all my heart belongs to Jesus. Oh, by His grace and mercy I'm saved. While you're my future, you're my future, you're my hope. Oh, you're the anchor of my soul. Oh, you're my future, you're my future, you're my hope. Oh, you're the anchor, you're the anchor. Oh, you know, yeah, you're my future. You're my future, you're my hope. Oh, you're the anchor of my soul. Oh, and I was made, and I was made for you. All I ever need is Jesus. And all I ever need is Jesus. Tingin all I want to sing is His name. Oh, my heart belongs to Jesus. By His grace and mercy I'm saved. All my heart belongs to Jesus. By His grace and mercy I'm saved. Oh, tangin me try. Pangidan kam tangin me. Oh, ikwa tangin me try. Jesus. Jesus, they have a tribe and your Jesus. Why you and my money go cut and go coach on your tribe, Jesus? You did the time you don't know Jingy your tribe, Jesus. The toy you don't know Jingy your tribe, come to go, you don't know you want to come at Johnny. You want to go down to try Jesus but money you could think of a coach on the try. When you get you done a bring Jimmy a try and you Jimmy. You see him Jimmy a try done a try Jesus in the pause. Jesus.
Jimani lang utrai si por ni gejani. Alu ke buram Sohthri. Dan gebora try kerteng jong. Oh Jesus. Holy Spirit fall in this place. Holy Spirit fall in this place. Holy Spirit fall in this place. As we come to worship you. Panginoon, mensimba ko. Mensimba ko ya Ngin. Mensimba ko ya Ngin. Mensimba ko ya Ngin. Kat bani mani yamin. Tuan ingat atwai udah jing mani ke jing atwai. Ke jing ero jing atwai ke kio atwai Jesus ke kat ke jing. Ingat atwai me sha scoring atwai Jesus. Iwan man Aisha me ke buram. Iwan man kentia iwan benar buram me ke tang ke khot jam me ke tang Jesus. Amen. Bring ke khuifi. Plawan chang. Tungin ai ke jing thap ti ke jing ro you blaze yangi. Hallelujah. Blaze shibon worship team pialam yangi. Shiga ket ke jong blaze shisha. Blaze shibon blaze nang pensle fi ba pi yang ke ni ke jaka panialam yo pat lang jong blaze shisha ke jing mani ke jing ro. Agni ke por ngin lumi ke jing ai ngo bat nga kerpat ye iba dasan kharkrang. In wan shikmat in pen kentang lupai ke jing ai ngo bat kumjuru in duai dam taka dien ke jong blaze iba dasan kharkrang. Kom haben long day. Thế bên đây mình chinh đuôi. Có try play bật có pa chịu bám neng sĩ xem bật có pa nghiêm lạ không đã ai ngộ nghiêm lạ không đã ngộ có try cái chinh pa. Ya cái chinh snake bật cái chinh ai cái chong me có pa mình đang pelai nghi cái try kum ne kum ki khôn cái chong me. Ya cái bami lasio spa nghi cái snam cái chong me try. Nghi don hene cái chaka có pa ban shukun tiu cái chinh khao có pura mat cái por chong cái chinh long play cái chong me try. Nghi shay ai ngộ cái baro cái mình lệ apreng chong cái por. Nghi shibuti cái por cái bang sa ru kum chu có try. Nadu cái tien cái chong me cái bangin sayo ban ngap ban shash ko na cái ching cái tien có khoi chong me try. Mình sim khoi to ban slet try shakri chong me try cái bami no lu shakri chong me try. Cái long cái por cái ching khuish cái mình sim cái có do try. Cái na apreng cái ching le try cái tien cái chong me try kan sub spine cái ching im chi try kham tam cái shem kin mat kin you eat try cái ti chong cái ching chong cái ching penem cái chong me ko pa try ngi buti khamat chong me ro kum chu nam ta cái ching ai cái ba ki khon cái chong me cái walam no khamat chong me cái ko por nam ta ka kam cái chong me try ban ta ka hima ko gospel cái chong me try ngi ske me bu da ka do nuot ka ba kamen ka bi ai ka cái chong me try ngi ngi me da ka khui ki liang bat cái ta bro chong cái ching im chu cái try kham tam cái nyai ne bat me ha cái ching skri ha cái ching im ka man ngi trying shibuti cái por baro ki ti ban bor chong try ching Jesus Christ man ta ba ki bam chu ko amen. Uai bala ban yang akma kabu rom jong me. Musim kis utrai kitrai ngiwan ban mani. Utelet unpla ko seru kendang ban mani. Undan bala ban yang. Hakma ka gerteng jome
Ting jong mi Kamba krauta Kerting jong mi Badon borta Kerting jong mi Dada buro Kerting bakra Uji sukres Kis imat jing sensya Kis imat jing sensya Barok kinha Andam kro Chat ben real barok Kin iya bu Ram jame Uthen lik en plak Kwa siu kin da Man mani Balamler Kerting jong mi Kebakrata Kerting jong mi Badan bortam Kerting jong mi Dada pura Kerting bakra Uji sukres Kerting jong mi Kerting jong mi Kerting jong mi Badan borta Kerting jong mi Dada pura Kerting bakra Uji sukres Ya ingo yu blay nangam tai basan zinit Khonglah iban sami gaktin ka jong blay kani ko por ngai ngilong lakloi ngin yo sko no gaktin ka jong blay te kani ko por kat bay wan shakmat ngin ai ka jing thap tin yang bram yi Hallelujah. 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 Tony ngapor ni klamat sabangan krani ketinga jomblay. Don arli ni prayer request ki bangan pulia ni ngapor ni klamat but nginya duai na mata kini ki prayer request. Kani gawai kawan na I di taryang yong sababan duai na mata kong al taryang ba ipang bayong kli ba dai jerho. Kini gawai pada kawan na ikong Dafi ka Mawlai subah duai ya iba kanayor isitom ki kejat. Tonya lek nginya duai kini arngut ani kapor ni klipmat ba ublay lek kamba lek kampla ya kamet kaphat ke jongki hakani kapor hani klipman. Tonya ngai lang nginya duai. Try ngiwan khmat jome gopa ni kapor ni klipmat kan try karnat gopa ngiwan ra try karnat gopa I kong al taryang ke try kanat ko pa try ni por kan ni ke jingpang bayong klip ba jing ta jerho try kan lek kan riak no try na ka met ke jong ini ke por ni klip mat ko pa ngi dwai ru kum ju try mta iba karnayor ablay ko pa try bishitam ki gejat ko pa try kanat ko pa try ngi dwai ko pa try ke kamba ablay ke jeme ngi dwai ke jipan khia jeme kan long ke try kanat ko pa hakini ba arngot ablay ko pa ni ke por ni kmat man ngi nget ke try kanat ko pa badak ke jingyam snam ke jeme try lapan khia ye ki ko pa menta ko pa try ngi
dwai ru kumju om ta ki wei kumju atrai kenwa ki perlo perjor ke jangi trai ki pram ngai baro ablei go pa dan jindai bat ngi go pa la don na preng jangi trai kenat go pa ki ba pang ki ba shitam ablei go pa ki pamla am rengkat bat ngi ni go po ni klep mat go pa trai ngi dwai man kner ka ti ki jame trai man pen kwai pen khia ki ru kumju ablei go pa hani go po hani go janmi ablei go pa trai wat kumju trai ba pet ni yeng ablei go pa hani go po ni klep mat go pa trai la don na preng jangi ba pang ba shitam ablei go pa trai kenat go pa trai man pen khia ru iki hani go por hani go janmi ablei go pa man melong ublei bo khrau adu kata try mdan kebamla bat me ko pa try ngi ai ngo ngi ai go brom shame ko pa tani go por ngi janmi ablei go pa try kanat go khamat jome ko pa pengen tangi si sien ablei go try di ka snam go kodor go jome ko pa pengen tang try nga try kanat go pa ni go por ni klip mat go pa mangan krani ga ting ga jame try ai kan mi ba ga bor ba khnyot lam ga jingai ablei go pa kan thau thmai ngi wei pe wei ablei go pa try ni ga janmi ko pa try kan pelat ngi try kanat go pa kan sop kan spine go pa kan pen khia try ik man sim ga gm ga met baro try ani ga por ni klip mat go pa try nga dwai go pa try kanat irap ngi wei pe wei go pa try man sim ma khu jom blai nga it ni ga por baro try agi sang di blai ga jome ko pa hallelujah amen but amen tani ga por ni klip mat mo nga don ga ting ga jong try kabangan kren ni ga por ban nga ngai kalong ga jingir khu yang ilang bar khoi inga ba kren ba di firu ki badon ni ga jaka ni ga pohol bat ki ba ngap ru ki ba pe na yeng ru kumju ni em gi sngi ha ga ba don shibun ki mo ga jing shukor ka bon hadu kata bat lemdangi pe thu ba lemdangi ngap ba mo ngila bon shu ngila bon sha thok no plen mo ngila bon sha thok no halum kum tu dan rai ni ga janmiet mo ngadon ga ting ga jong blai ya ga bang la kren katu kan ni ga jaka ngala kren shi Jowai ngala kren shi po lum shai ngala kren mo ga shalum ba bang la kren ru ke wi jaka bat ngakwa ban ai ka ni ga juru ha ga ni ga janmiet ha ga ni ga jaka eman ngakwa ba hi ba ro khoi don ni ga jaka pin sngap ga ni ting ga jong blai wat piru dan hieng ba pet lamba ma ka ba pet lamba ki tv la ne ki mobile jong firu akwa pin sngap bat nga nge kalong ga jingir khu bat kan palai ye firu na shibon ka jing thok ka jing shukor ka badon hagani gi sngi ki mamanta ka jing thok ka jing shukor ka banga kwa ban kran ni ka por ni klip mat ma akwa ban kran chipang ki Nongiathuhlypa ki Balamler bat ki Nonghikai ki Balamler la ne ki Nonghikai ki bathok in ye pet na ting jong blai ni ka sngi ayu ka bangi la ban yo ayu ka ting ga jong play ka pan i ngi hikai ngi Kumno mangin la ban Ithuh ikini ki brio Kumno mangin la ban identify ki Kumno mangin la ban spot iki mo hapreng ki jingmane hapreng ki jing shikri namar ba kum kini ki brio ki la bon palat hakani ga perthai nadu menshwa hadu kini ki sngi bat hadu mentaru ki don ki bon kum kini ki brio ha ki jingmane ki jing shikri bat ka day ka benta ka jonga jungfi bat ga day yangi mangi day ban pet ngor ngi day ban sharai mangi day ban duai bat kam tam ngi day ban don you mensi ma khu jomblai ha ga jing wei pe wei krang mangin la ban Ithuh krang mangin la ban Sohthri mo ki brio bo Kumno bat ki jing hikai ki bo Kumno tong ni pet ni po ni khamat nga kwa pin pai bat nga na ka shiti jung Petrus kal nong ba ar Petrus kal nong ba at khat baning kong ter ngi pet ani ga por ha ni ga jermian ko ngom ni sam en rai ga don ki Nongiathuhlypa Balamler ru hapreng utau pai lang kuma hapreng jong piru kin long ki Nonghikai Balamler ki ban wan lam tu hapo ye ki jing hikai bakla ba punjat no bat haba ki len no yo tau kenra obla siu spai ki da penwan kum tah ladi hi ye ka jing punjat ka ba stat thir ti shibon ki nyebot no ikita ki jing le kar et jongki ki bana ga benta jongki on kran ben e ye ka linti ga jing shisha bat aga jing kwa lalot kin ye khai ye phi da ki tin ba thau nang ye ki ba ka ta ga jing penrem namen slam kam pentut bat kata ga jing punjat no jongki kam samthia nak dekat ka baning kong ye pet yang po ni ma la fidan bible ngakwa fin plate ka bible ngamkwa tang me fin chu ngap inga ring ngakwa fin pet lang ni bot lang ringkat ni pet nak ting jong blai ayu ka tien ka jong oblai ka ang amen kata kan pun scam mi phi kan pun scam mi ka mun sim jong phi kan pun scam mi ka no ka jong phi ka ting ka jong blai ka ang dekat baning kong ko ang ni Petrus wang ni wang en rei la don ki Nongiathuhlypa Balamler ru apreng utau pai lang kumba hapreng jong ki ru kin long ki Nonghikai ki Balamler don arngot ang ni lane ngalawan ang bu kin tin bong arngot lane don arjai ki mun siam ang ni ki bala ban trei kam
Kata ke bening kong kedai hang ni ke upetra suang unang itu lupa Balamler, bad baar Nonghikai Balamler. Lagi ni arngut lagi don kanu ke jing shikri. Ngorang lagi ni artli kejai mensip lagi ni break dan kanu ke jing shikri. Nganyu tu ifi kata ke jing shikri isen kanlong ke basangsat bad ke isen ya kata ke jing shikri. Namar ke ni ke jing shikri jong kini arngut lagi don kanu ke jing shikri kelap ban wanra ke jing penjat ke bakrau. Wat iki banget lu kelap ban hap no lemba ke jing itu lupa jiki bad lemba ke jing hikai ke jongki. Amen. Takadau Petros Bolang mo orang ba apostol. Udoni kini ke jingkit clear. Udoni kini ke responsibility. Namar bo eat you commit ke jong Chris mar bo eat you try. Hadu kata-kata kwa ba ke balang kwa ba ke mat ke jong Chris kwa ba ki banget ba kin sha tok kin sha syukur no hagi buit tap jong syaitan. Mamdai tong Petrus and what Yohanes ru. Fino puleu Yohanes ma kasiti jong Yohanes ke bening kong no basau dekat bening kong terteru Ukraina ke jo Yohanes ru. Yohanes ru ang ni upun shluringi ang ba ngimdai ban nget lu iki mensim bar khoi rengi dai ban tenjo rut ban tenjo yit iki laki dai na am no try. Amen. Te bangin yit bangin tenjo iki ngin tenjo iki kumno. Langi kum ki priwet balong kum ni langi leje sangi wanje sang kum ni nginum la ban tunjo nginum la ban yit iki da ka bor la jong da ka jing start la jong nginum la ngila ban tip ik ti jong blai ngila ban tip no Genesis hadu Revelation ngila ban ka knowledge ka rai langim dan yu mun se ma kho jong blai nginum la ban spot ban nginum la ban identify ya ki jing hikai ne bat iki jing thu lupa ki Balamler. Rai ko weng apa ban ongi feeling upon ni klipman. Rai ni ango you play. U play ulang ba start do kata-kata. But u play eating do kata-kata. Bo pa ilo jong kon marway jing Jesus Christ ban wan chi super fay. Amen. Ban ni long ka mat ke jong Chris. U Chris lo IT lo ala jong ke GM jing ban yap nam ta jong a ba jong fi. Abo let no u Chris jong. Abo let no shibreng ban shang. Haga ketiga manu blai kupaji menang uklam teli laga jong ga mat ga jong rai u ai gi jing ai jong mensi ma khoi knang ban pani tanat ikani ga mat ga jong amen kamat ga jong Chris kamlong teli kamlong suda kamlong plain rai gi don gi jing deng don gi jing ai gi ba pani tanat ga mat ga jong Chris ba ga ta ga jing tanat ki dei gi jing ai jong mensi ma khoi jong blai amen. But ni gawin ni jing aju mun sim ko jom blai kabang ngi ki stan bar ka gibanget bal IT should try bangi tan kam ban yo ban dan ga GM jingi kata ga dai ga jing ai ban la ban pinye pair ya ki mun sim amen. But dai tang ni ga jing ai aju mun sim ko jom blai ka ban perla ngi mo ban pinye pair ya ki mun sim ki batrai kam amen. Ai don shibon ki jing tray ha ki jing sang ha ki jing skriba pair ni ji ba deng jing ta jong blai ki mun sim ji ya ki brio ki kalon ma ki yo ki tliet ki yo ki jing thulu pa ba ki yo shibon ki ki yo ki jing pau rai ha breng ji tu tip ka deng ka wei du pok saitan ru nyele ban prung lang ma ban pun klumar ban wan rai ka confusion ha ki jing mane ki jing skri takada u Chris takada u blai ne ma blai ba start u e ka balang u e ka mat ka jing u ai ngi ni ka jing ai kang mangin la ban identify kang mangin la ban spot kenang mengin la ban Ithuh ma la ka dei am no try. Hallelujah. Ngai fi sa sin la dan nong Ithuh lupa Balamler ba Nonghikai ma ba Nonghikai Balamler kata ka jing skri kalong ka bai sanai mar kani ka combination jong kini gi arngut jong kini gi arli gi mensim kalong deceptive kalong ka syukur hadu kata-kata but ngakwa manong fi ni ngapon ni kalmat tu tunginnya terang tu ngin angnut ngin da trang hirer manyo igi jing ai jo mun se ma kho jong blai hallelujah upol ni ki kam ki apostle kalnong ba arpo tu ngin peng ni pai shi kam ki apostle nang ba arpo dekat ke ba arpo prater ter ngin nyepet ni bor ni ga janmet upol ru kama fitip udai ubriu wa punish tambe ni ga balang handai uyo ga jingkala ka mamut ka jingta ga jong blai ha ga bor bu lech po ga lintis Damascus but u blai la jet you belong tau kra ba kerpang u bla jet u tau kiu u bla jet kerpang bonlong nang pla mo e ga gospel but ban sha shibun ke nang ga benta ka kateng jong Chris upol odin mo kalaba mon udon ngi uyo shibon ki jing to pao udon uyo shibon ki jing pao
But ublay la ayu shibon ge jinghikai. Ka ktien ka bawan na peneng. Balong ke jingku ya ka mat ka jong Chris. Amen. But upol lek keleng-leng dia muklamamut uyai keleng-keleng ke jaga ke Asia Minor borak kowe. Ulait kan ke mission field jengu benlei penyalap. But ke jaga ke ulait keleng ke jaga usyong tu. But uhikai bo yalap ke brio. Ya keren me ke brio ya tainya ke brio ke bedai ke ain ke bedai mo hukum but ke jinga ai ke jong trai but kum ta ter. Para udon gani ke Shillong po militas upol udon kita ke jingil kli uso sne uso benur ban mi no tu ke jaka ban lei ban i no ke banget ban tu ke jaka kedekat ke baar pra ko ong ne snap wang tu sumar si phang le di bat si phang ta ke kin hun baro ha ke bau mun si ma khu la pelong yi pi ki nong sharai man psai ke balang umble ya ke bau la thi ta ke snam ke jing ohi hang ni ke por kadi ke mo kadi ke sngi kadi tayo ki bakat do ke bau Paul man mino tu ke cakap ban pai no Shillong Jerusalem. Ula jet tu la kelumau la yalam tu la mi ke balang tu ke la mi ke jimani ke la mi ke jing shakri tu ke cakap. Bau la jet ru moi ki nong sharai hang tu. Ke ban pe ke ban sharai ya ke mat ke jong Chris ban tu ke cakap. Tu tip ke ni ke wai ba mangam firu kwa mon ong me si sin mangiru ngin la ke jong ke capacity ke bau boleh la jet ye pi ba pilong ke nong sharai. Amen. Filam long ngam day pastor, ngam day prophet, ngam day Nongiathuhlypa ngam day. Kumno piang mari no sharai. Right to tip ikini. Pilong nong sharai la jong yeng sem ke jong fi. Amen. La fedi ki mi la fi ki pa pe nong sharai ke yeng sem. La fedi ki hemmen ki para pilong nong sharai, ki para ki hemmen mur kumta tera ki kam ki cham mer khai. U play la bo ifi happy yakani ka responsibility ke jing ke kle ba pin sharai ki we. Amen. Da ba pi dwai na pi asai. Da fi slot ke ting jong try. Kalau pilih kita ke long tik ke minang syarai. Pishimi ke responsibility ban pet tu, man pet bagi wegi para perjuangan fi, makin hap, mau makin hap ke pop, dan makin lihat hagi buit hap jong syaitan. Tapi selak tu dalam ke minang syarai, pi pet, pi dan ke cikit klik itu iman sim. Upol ni uang ngap dekat, kebekat berbod uang. Ngatip bahadian ke ni ke jinglek nok jonga, ki suri berunar sat ki nyepsut apa deng jong pi, kim da isnei ya kata ke kenhon. Kani ke wei ke bau Paul usanut. Wang nang mit oni ke cakap wang mengatip hadir mengan kani ke jinglek no jonga ki suri barunar sat ki nyepsut apa deng jong fi. Upol ujier kerteng buat usin mau ai kerteng iki Nongiathuhlypa Balamler but iki Nonghikai Balamler wang iki begitu ki suri barunar sat. Grievous and a ferocious wolf. Hallelujah, amen. Udah buat dia kentin. Kisuri, baru narsat, kinya pesut. Wang kin nemisen ai tak kan hon, kemudian kami kini kin pesut apa, kin yolat ban pesut. Makin map ino. Kin ktai menot kala bayo. Kata kali ke jinong suri. Nongiathuhlypa Balamler, bagi Nonghikai Balamler, kabakong san kalong bagin rung apa leno kakin hon. Nikong sharp kinyele banlong kinyele ban pesut ban mingle lang ban toit lang bat kilang brot. Ngijuang ma wolf in sheep's clothing. Lene mo usuri hakasni lang brot. Ngatrai pisu tu aba mo usuri hakasni lang brot. Kabamut bakin rung. Kumulong ngaju ai nuk sak ni kumulong ma penpong jan ki kelong ma hapor ki dang ni penpong ki jumpsuit. Mang ipin pong iki dan nang teng pong kum ki rabbit. Bat ki mo ki mi bat ki ya ki le ka ai kum tu. Ki sngo ma di ki rabbit. Ki pong kum tu kum ju ru ma usuri ba kup sdi lang ru ki long kum ta. Hakadu nu ko kan hon me ki i. Ram don nang shra ram don ba pet bahai ki ka khmat ki ka long kliau kum nu ban lej ban rung tu ban kum nu ban shim la ne ban fleece la ne ban kjit no i ke ek ban nak tu ke jaka la ne ban kjit no ni ki banget ban tu ke jaka la ka long ke spa ka po la ka long ke bor ke buram la ka long no ke benta bar khoi kin le ban kjit lut bar khoi hadu ba ki kin hon kin sa stang ka shieng ka shru sudah kata ka ke jinlong ke jongki kin rung apa? Kin lihat kembali begitu gilang brot. Kin keren ru kum gilang brot. Kin yam ngapa gilang brot kipa kin ya pa long kum gilang brot. Neki mare ru kin ya mare kin thi kum gilang brot. Kilong kum da.
Henry ka barang yai ka por kin persyang ka menu kin pej kin wat kin khmi kin pej thup ha igino gi ba kham tot ba kan jamun sim igino gi ba kham ngai be igino gi ba kham ngai thala yagi ta suki kin pen geria ki sharot par suki kin ra ti makin kthai mi gitu sharot kada kalong ke Shillong suri ka ba kong san kalong ba kini kin persyang ban control yagi jingem jong ki bangai jong ki kan hon kin persang man control man pat ki yakti ba bar khai kin pen siap jeng kin ai ki jing thu lupa kin pen siap jeng ki bangai kin hi kai ki jing hi kai kin pen siap jeng ki bangai ha ka jing sha kum kin nong sharai kam dai ngi bangai pen siap jeng ki bangai hari ka dai ban ai man sim ki bangai amen Haba kita in ai man sim dak la keting jom blai ba man sim ko nei pen shai bor ki be la ban yang ban le ki jing le ki bawana ki jing jong ki dai ban nang nyap chu ki siapa ka bible go ang ka Ithuh ngi hang ni ba pol wang ma ngong ki ni kim no mak kim da isen e ka ta ka kan hon kim na snai Bat nang taw ang bat na preng jong pir hiru ki rang ba ki nyami ki bayalap ya ki ru ki babakla ya ka man ring pa ya ki sunran hadin jongki na ba kumta tu syari tu ya syrai da kan mauru ban jin lais ne men miet ban man sngi ngam sim lawai no ban sneng yo way pu way na pi da ki jing jaw mat kata ka dei ka jing ket kli ka jong pol kata ka dei ka jing e ka jong pol ka mat ka jong kris ki banget ki balak kelak bamut Wang kin sami no wang kin sami no na plan jong pigi rangba. Ki ban lek ban hikai bakla. Ya ka man ring pa ki sunran hadin jongki. Kamu ki ban riam ki mo da ki dia ki hikai ki jongki. Da ka jik ban be ki jongki. Kin ni lek ban tan no, kin ni lek ban pen kin riak no igi banget na ga jingai ke besisha. Vì cái main aim cái agenda cái jongki. Kalong la mangal mo phi ngila yeng menta hau mau siang Unang pun jangan si belong Jesus Christ, amen. La mentanya yang habangi kelab mod kan ma ublay la boy ini haloru mau siang. Amen. Man pun scam ini. Dai mo ubu pun scam ini kecap jonga ba jongfi. Ragi Nonghiathuhlypa Balamler, but ki Nonghikai ki bak Balamler, kini suki. Ragi Nonghikai jengki kin ring pa IP, suki kin pen kin ria ki leban pen kin ria IP, naga ta kan nongrim ka ba pidan, amen. Wei kan norim jeng pi kala kan ria suki ka jing mani ka jing shri jeng pi kan hiar suki non ga pot phim la ban Sohthri ba ka jing jeng pi kala hiar namar pi pin sha skor ki jing kai ki pi pin sha skor ki jing Ithuhlypa ki jong ki pi stang man nget ki to ba pi stang man pen trai kam ki jing Ithuhlypa ba ki jing kai ki jong ki suki ka jing tip lam jong pi ru kan hiar ka jing tip lam jong pi ru suki kan yap kan poi ka por hak ba phim nam snow pair hak kan poi ka por ka ba phim snow ba phim nam snow ye shu ba phin le ya ka kam ka ba snew le ba phin le pa persya yo blai kan poi du ka pa ka ta ka dei agenda ka jengki ka ba ka ta ka dei ka jing thmu ka jengki kalong ban hikai ki briu suki haru ba ki briu kin hap na ka jingai kin numan man ong Kema berbor kini bagi wan ki rung ki jiesang ki jing syakri. Kinuman da wei ka plakat ka bathok ni I am a false prophet. Kinuman bathok pa selamat ngadai Nonghikai Balamler. Kinuman ngam ta. Amala pi bo i ka bi. La pi thok you bilar bi ang tu poison. Nam dan man sim man di ya ka tu ka bi. Handrai ka no ka jing di la na ka dut. Rabu ka klat ang ni sisi klat ka dut rai ai bat ka bi kanyat ang tu ubriut manikang shabu iri arli ki bilar lani arli ki klat un kiar na kani ka bi bla thot ni ka klat ba thot bi rai un krop ka ni ka dut rai khamna tip ha ba po don ka bi ki jing Ithuhlypa ki jing kai ki kilong kumta suki ka penyap yu briu suki kam penyap sendat na balau briu yap sendat boro kini thuo iki Rek suki ka bi ka bam ka penyap suki ka pentroin ka jengai ka jong priu. Haleluya. Barang ni ka Bible ko ang ni ka kan shine ni pol wang. Wang de ki ngawang na kan mau jen lais nem men miet ba man sngi ngam sim la wai no ban sneng ye wei po wei na pi da ki jing jaw man. Udwai upol man ka sngi. Sohthri te wi maru encounter iki di brio.
Uya syam kini gi breu kini Nonghikai bakla. Uya syam kini gi Nonghiathuhlypa. Ki Balamler uya kendua batki. Uya le batki man la kapor. Kini gi degi Nonghipi, kini gi degi belaju priang yu Jesus Christ. Kita gi break belaju tip, kita gi break belaju kelabamon. Henrai kadang yai kapor, kajing nombor rim jiki kawan lap biang ke gym jongki. Mata kadau kim la ban yaisha, kim la ban yai ni. Ki eat peladi ke spa jong berthai, ki eat peladi ki kam auria jongki. Tak kadau, kita gi break ki mi no naga kenhon ke jong pol, ki mi no naga jing syakri ke bosisha. But ki mi, but ki let no syaka berthai, ban let ban lap dukung wei, man pen bait pat, ban pen confuse ki break, ban pen klumar, ya ke jimoj pakhat, ban ke jingai jongki break, jongki bangai. Mereka Bible kong sibon ru kila kelon no kila hap no naga jingat namar bagi syakor yakini Nonghikai yakini kijing Nonghiathuhlypa ke Balamler. Haleluya. Tunggu nyepet ni pon ni kelamat Kristi jong Yohanes kalau nang besau. Yohanes meningkong nang besau dekat meningkong ko omni sangap ngan pulifi. Wang ko heb bayi wat nget iki mensim baro andrai tu pintin jo yet iki tagi mensim lagi long na em na ublay na ba sibon ki Nonghiathuhlypa Balamler kila let mi no syaka perthai na kani pi tu ya tau mensim ublay ki mensim baro ki ba pla ya u Jesus Christ balo wan na ka do kalong no ublay bat ka mensim baro ka bempla you Jesus kam long no play tiga ni ka long kata ka mensim jong tau nong ile persya you Chris sipang ka ba pi la yo sko ba ka wan ban mentaken kala don lupa ha ka perthai mai pi long no play ku kon hep ti pi la job thiau ye kita na ba ulong uba kham kraw uba ha pi ban ye uba ha ka perthai kita ki long na ka jong ka perthai na mar kata ki kran na ka jong ka perthai ba kata ka perthai ka sko ki mangingi long na play utau ba Ithuh yo play u sko ye utau bum long na play sko ye na ka ni ngi Ithuh ia kata ka mensim jong ke jing sya ba dia kata ka mensim jong ke jing syukur ka meningkong dekat meningkong mau Yohanes suang amno wang ku heb baik usnang yangi kom gi baret kom gi para gi jong u klamang para banget in wang ku heb baik amen marui larang ba ukwa upej ke balang upej ke stan upej ke banget wang ku heb baik tak ada udan ngani ke jingit tak ada bangi puli ke shiti jong Yohanes par khai ngi i bon ba thoch phang ke jingit you play, amen. Tang nang ipet ang nemo, Yohanes wang, hanrai tu pintin jo yet yagi tagi mensim. Madon sibon nga mensim mo nga perthai, don nga mensim jong breu ka laban kren, don nga mensim ksuy ka mensim mamanru ka balaban kren. Badan mensim jong badan ru ma ka mensim jong mensim aku jong play, mensim jong play, balaban kren men pasiau haga jitip lem jong aba jong fi, amen. Ladan ngono bawan api. Nabi asngawi kanu larang kajing Nonghiathuhlypa kajing hikai dahit datinju kadai nem kani kaya hab nem kani bak ting jomblai mdai bani wat ke dictionary mdai bani wat ki commentaries mdai bani wat ke nuki kat jong breu uni breu thop noi kani roi em kemani kong ni sharp kadai fi ma pin lep pin pai ban wat na kani ka ting jomblai amen kanu kajing Ithuh bakla kanu kajing Nonghiathuhlypa amon ong dan akan nunu ke jing hikai ke balang syabar jong ni keting jong play ya kata pihak ban pei thu pha pihak ban tunjuk pha ya ka upol wang tu long pi ke binang beria wat ek ting jong play pihak sngo ke jing hikai pihak sngo jing Nonghiathuhlypa pei tunjuk ke ting jong play ya pen hap kaya hap nang ting jong play dan kami hap nang ting jong play ngong ifi kentat ya kata syurut amen weng no naga jimut perkhat jifi weng ni ki mo weng ni ki bread no syabar berkhai wana mahai jaka haga yeng ke sem ke jong fi ban sngap bi ke ji kai babakla haleluya ang tau ni wang matu tinjut wang tu tinjut yit igi tagi mensim lagi long na em now play wang na ba sibon ki Nonghiathuhlypa Balamler ke la le mi no sha ka perthai sibon ki Nonghiathuhlypa Balamler ke la le mi no sha ka perthai kani mensim ka don lupa na du basdang ong Yohanes kalau nu menta bahkan yang tuan ru, hadu ke jingwan, jong tuai jingi Jesus Christ, haga jingwan jingo barsin, penduk khai igini bar khai, amen. Rekat bagi nang imuni pertai kat utrai wan, kalang dai ke benta jonga bojong fi, mangin pej, mangin husiar bah. Namal ngakwa pun ong fi ni kawai upol, laga jimin pau ke jong blai uyo shibon ke ki bakrau ke jimin pau no blai. Tong ni pai bat ngan ke shiti jong shiki korin, kalau nong ke bar korin, kalau nong ke bakat we ni pej ni pon ni klep mat nak ting jong blai. Ni pej ani pon ni klep mat ayub upol, ukabon ong ban hikai ngi nak ting jong trai.
dekat ke meningkong terter go amne sap ngan puli pi ar ki korin lana ma khawai dekat meningkong terter go amne aba pinda sya bat nga haga jing le bit kendian shisha tu da sya du bat nga namar nga ngau skuin sipang jongpi daga jing so skuin bariu blai namar ngala penyetek ti ni pi how way ubriu bangan yo it ye pi kum kasati ha kasati bat ha ukris dekat balai Rewang ni snap, rai nga ship ting. Yo ba kumno ru kumba utau pseng. Lo syukur ke im da ka buit sian beman jeng u. Ba kumta un penpuat plak igi jimut jong pi. Na kata ka ba shi serta mensim, bat kata ka jing sngur ka ba ha ukris. Na mata da shisha utau wan hapi u yalap yo wei pat u jisu. Yo ba ngim shim la yalap, lane lada pipriang yo wei pat u mensim yo ba pim shim la priang ane ya ka wei pat ka gospel ya ka ba pim shim la priang pile ba banya sya ya u dekat ka balai hang ni ka ang upol wang han rai nga shifting yo ba kumno ru kumba utau psei la syukur de ka em da ka but sian beman jeng u ni pleng ba ka em ka sya stok ka sya syukur hau syaitan mo dai hagi but sian ti jeng u finu pule mo Genesis tu pa finu pule kitab tu dekat kitab ar balai Genesis hakaba kumno syaitan wan ka dur wan haka mat mo hau pseng upran kam yu pseng pada bo i ka em bagdan marway upseng yuang ya ka em wong shisha se vi ubo kita ken tin shisha se pimla ban ba me ni ding baro khai ni ding so baro khai ban ni pok per vi u syaitan u tap i sembai i berit ba i sembai jong kajing artatien tangata kala biang baka pop kan yo benrung syaka perthai bat baka jing yap baka jing tem kan yo benrung syaka perthai kajing keren juga im bat u syaitan bak per eden kadai namar kajing artatien ka bu tap haga jimut ciperkhat ka jongka u blai la mana ayu adam mau nembam ni dieng bar khoi ben pok per ni dieng ki so bar khoi la ban bam bar khoi rai no tu wei dieng dai ban bam amen hallelujah amen jong ka jing tep bar ka jing pha u blai wang wat bam wang ka ski man be bam mandayap shisha u syaitan wang pinom yap rai pinong kum ki blai kini ki kintin ki jong syaitan mo ka appeal kini ki kintin jong syaitan mo ki pensultan nat but ki pensultan nat ya ka maladi jong ka im ka pensultan nat ya ka mo ya ki ego jong ka pensultan nat mo ya ki khamat jong ka ya ki score jong ka ban yo snoi ta kintin ki balong mo mar persya ya ka ai ka bo blai hukum ka Bible Jesus Christ wang bo syaitan ri kpa jong ka jinglam ler nadu maningkong ulang Balamler ngi nadu maningkong shisha ngi ulang Balamler rawi thuam kadai ko hak ru piwan ngai usaitan wang ya kaim wang pinomiam rawi uklam ang wa pin sayam baka pekerja musim uklam ang ya kata rawi wang pin salong kum ki play berki khmat jung pikin saplet ngi hang ni kan ko pol wang ni bo kren bo perkhat bo usong ni jaka po koren ka pama ki nong koren ge gi break bo klumar ba ki gi break bo em lemo ki wan na ga jing nong barim chongki na ga jing ne be thau na mo na ga jing di ga jing bam ga jing krni ga jing em auriaj ki bar khoi re gi ni gi asong ga jing lap jung pol ki kala ba mot bat ki priang yu try jing Jesus Christ amen Pat kawai mai tengat kalong ba hagani ka balang modon hagi banget po koren ma ublay usot nat padu it ban ai jing ai jung bar khoi jing ai jung mun sema kho jong blay amen mar bagadai ka balang maklumar magadai ki banget ki ba khamle lemo takada ublay ai jing ai jung mun sema kho haki khang makin lap ban penya per amen khang makin lap penya per gi mun sem kini kijing ayu mun sema ko jumlai shwe ke balang ngklami I ban thap ka Bible bagi yo ikini rai ngi tang apo koren mar bagi don kam palat kijing ayu mun sema ko jumlai apo koren mar ka bon pal ke Nonghikai ka bon pal ke Nonghikai ni we gi chai jingek dan tu ki Nongiathuhlypa blam na ki tin gi balai pun chai ke dan ka mix tu ke jaga takadau uplay
utip ublay Sohthri bagi dan kam man ai bo dan kam pen syai bo gini beri don ge gini banget ban ge caka amen bagi yo pedang gitu kecing aju mensim makot jumlai bakal long kecing ku andrai upol ha ju ko poru uang mah uang ngkuat ban IT no ifi kum ke satibat how chris itu gi banget tu ka palang pa koren andrai ha ju ko poru uang andrai uang shifting bayo kumno urung upsain mo bat un pen pot plak igi jimot perkhat mo kejong pi barakai ke balong innocent ke balong pure kemah bangila ai tikali shoot try langi mo langi em ka pop kat bangi em langi la jersey ka pop kat no ru re bangi wan i priang bangi wan shoot Jesus Christ bangi priang you try to tip kene ka wai u try la plongi bangi long ki jing thau ki bathamai amen ngim long shu ki barem u play pet shu ngi ya ka jilong barem ka jonga ba jong fi re u pet ngi menta ngi long ki ngi long ki jing thau ki bathamai ki jongu barok barem kala let no hamang ilang sedang ning kaman ideally should try mo ngi don ga jing you try ngi don ga ta first love ha ga jim jang i wei pi wei ngai piru pi ma de ka ta amen dai ti por bingilong vulnerable ba dai ti por bingilong mo ngilong sngur ba ka matsim ga jing ga jongi ti por amen but dai ti ju i por la bakla ban hikai ngi langi bakla ban snap ban yo sngo igi jingi kai dai ti por ka la ban rung ban shongsa mo ha ga jingai ga jongi pi ka bala ban pen bakla ye ga jingai ga jongi shibon ni ki stan shibon ni ki bangai shibon ni ki stan dan hapor bagi dang shu IT shu try kamen sim juki kalung ado kata-kata tang shu ruai tang shu ro ma ki chau mat na bali ma bagi eat you try ki mare shalom mare sheneng bali ma ki eat you try ki be ji sanction ki be ji sanction tu ki snap itu rai ha ju ko por ma ki ngot kal ke bayo kar bagi laban yo skong kar bagi laban pej ma ki ngot ki jingi kai bar khoi ha breng tu ki jingi kai dan na breng jongki ki ba yo ba ka mensi maman ka yo no ki de ki jingkai ba pen bakla no he ka jingai ki jongki ban suki ka jingem ki kalong ka ba song ka ba snei men pe kalong credit iki mar bele ki kamlong arsya bani ka barim ka jingem ka jongki upol uang mni nong koren uang shapting bayon penpot no pelak iki jingmot jongpi dakata ka ba shisartap mensim bat dakata ka jing sngur ka ba hau chris tagrao ngidon kam man pe thu ba ngidon kam man sharai ba ngidon kam man yai shrai ban Jowai hani poni klub mat mang ngi pe ni poni klub mat pila ban ong ma pelakran kat tu tapni ngi mo na ei Kumno mangin tip, kumno mangin la ban Ithuh, kumno mangin la ban Sohthri ye kita ki Nonghikai, na kita ki Nongiathuhlypa ki Balamler. Kaban kong ni syap makwat pen ipi nak ting jom play. Ngam kwat man pen in la dia, ngam kwat mangan ai la dia, ring kwat man pen ipi nak ting jom play. Kumno bangin Ithuh iki Nongiathuhlypa ki Balamler bagi Nonghikai. Ikani pin syam naga kitab ka barep naga Old Testament, naga kitab Deuteronomy kalanong ka bakhalai. Tunginya pej ni po ni klemat nginya pai hang ni. Kani ga jahadin mo blay la khot no. Hadi mo blay la khot la say iki kon Israel napo Ri-Egypt pan pelaj iki naga jelang mara Wabo paro la te la khom ki di south pass nem tam and ray blay haga ya bo biang mo say yo Moses por la lech po Egypt la lech pai biang Egypt bar la say la lech ki kama ki kampla hang tu khmat jong paro but u blay pen paulo jong ka sang di blay ki jong hang tu but u blay we lam ki hapreng ki kama ki kampla da ka bo punya khlat i duria basau arliang man penya ki kon Israel haga do rikyang hallelujah amen. Kababal mangipet niya katinga jamblay. Nangga kitab Deuteronomy kal nang makalay. Ublay utip ublay la Sohthri ublay la ilu pa. Ikay man sadya. Hadin mo la khat iki kun Israel la say. Takadaw ay kini ka hukum. Takadaw ay kini ka Nonghikai. Kumno ba Moses unya dalaga jangki brevi ki kun Israel. Amen. Marbakat bagi dang yai anda ke la rung shita isi ka region ke jingkolar ma kin sa don si bon ki ban mi ki Nonghiathuhlypa dan ler bat ki Nonghikai dan ler ki ban pen kin ria no iki nang jinge de jimani ke ba shishayu haka du khat ke maning kong nang makhalai to ngi pe ani po ni kleman nang tinga jomblay kumno ublay ang sipang ki Nonghiathuhlypa ki Balamler sangap om ni la daw Nonghiathuhlypa
Ula mi apreng jong pi lani unang po sniu ya ki jing po sniu badu ai he me ka dak lani ka jing pala. Uplay wang yu Moses wang lada umi Nongiathuhlypa apreng jong pi lani unang po sniu ya ki jing po sniu. Lada umi u prophet lani a dreamer. Fiasa wada. Dan arli hang ni. Dan arngot hang ni. Keba uplay wang ni. Nongiathuhlypa badu unang po sniu. A prophet and a dreamer. Kini arngot dan ke jia per hang ni. Tangan crunch pa pang ni dreamer. Kini ang pos niu. Kini kita gi breu ma kiba teng kiba ki yo ki jing pos niu. Ngangai pi syam pi mat kum kini bon se na se dalam prenjung pi yo kini. Mo ha por bagi tia ki pos niu. Ki pos niu Jisu, ki pos niu yo blay, ki pos niu ki angel, ki pos niu si bon ki ei barakhai. But ki wan mak sedang punya tu. Uplay wang rami kum kini. Wang dah pet bah, buat ki ai hame ka dak lani ka jing pala. Lagi wan ong ni na pos ni nen met. Uplay wang om ta, wang lek am ni lem tai. Ngangai pia syam ngum kita ka jing jong fi man ka por. Nang ta uplay ruang. Lagi mi ki Nongiathuhlypa ki ban kren na preng jong fi. Ki ban ya tu lupa. But wang ki ai ki dak kishin. Let's say dong ngai Thuhlypa fi menta. Mo kan longom ta. Lada ka jashi sya ublay wang Kumno snam. Dekat ba. But lada ka dak lani ka jing pala ka urlang. Ya ka ba ula kran hame uda ang tu ngin yamani ya ki weipat ki blay ya ki ba mem jutip bar tu ngin ya shakri ki to wat shashkor me ki tien jong tau Nongiathuhlypa lani ya tau nong pos niu ya ki jing pos niu namar utrai uba ublay jong pi utun jo epi ya kaban tip ya pi late ya pi eat na em you try ubau blay jong pi dala ka danot baro bat dala kaman sim baro tu pin ya boat you try ubau blay jong pi bat pin shap ting you bat pin sumari ki kum jong bat pin kongu ru ya ka tin jong u bat pin ya shakri you bat pin yai ne ru ha u. Hallelujah. Ya utau Nongiathuhlypa ni ya utau unang pos niu ya ki jing pos niu ti ka dei ben penyap no namar ula kren ya ka ban pen pai no ya pi na utrai bo blay jong pi bala wan lam no ya pi na kari Egypt but ubala pen light ya pi ba light no ya pi na ga yeng ka jinong rau ya ka ban nyap no ya me na ga ta ka linti na ga ba utrai bo blay jong me ula hukum ya me ban ya kum ta ken men pendu no ya ka ta ka bos niu na preng jong me. Vi dan ki breu ki yeng dan ki por ki breu ki mi dan ki breu ki Thuhlypa ki ang kumni ang ublay. Thus says the Lord. Ki penan kami na kentien kumni ang utrai. Dan ki breu ba yeng pren fi ben ang ki ba ang kumta kumni ang utrai ka day ka red flag pitan kaman penyang mahagi score fi kampa day fi ban pinken tight no ka ta jing Thuhlypa kampa day fi ban pinken tight no ka ta jing pos han rai up la kan urlong ne em kaman ingkong ni kata amen. Up. Lada ka jalong kumagiang. Kaman ka day do try. Lada kamja. Pilaban kan tight no. Amen. Kabalay. Uplay wang. Ya ka ay ka bagi Thuhlypa ka ay bagi ang lada ka urlang. But baru ka gibriw ki yang ay stang man pay stang man snap ki gibriw. Ra kita gi jo gibriw ta Nongiathuhlypa Balamler. Bagi kita gidang positive ki ang yang inya lay binya shakri no ay ki way pat ki play. Piyo ka ublay wang lalaki ang no yepi yang ni le shakri no yeki weipat ki blay kaba pimpa ji tu mano kamon ublay wang pidai ban pendu no ya kita ya kata ke bos niu na pedeng jongfi. Hallelujah. Amen. Kano ka jing Thuhlypa kano ka jing hikai kaban ringpa no yepi kaban pen kenriak no yepi no blay bo shisha kan penkerja no ipina uni Yesus Kristus unang penem bersisya. Amen. Kata kamday kano play kamday kabawan no try. Hallelujah. Tongnya peji shu ni pon ni klamat na tu gejo kalenang na tu gejo kitab tu ni kalenang makat pra maka pin pek dekat ke ba arpo adu arpo ar kong gumni kani gejo ika kran gumni ublay wang ni sam wangan penmi haki yagi Nongiathuhlypa na prengki para jongki ba kumma me ken bat ngan bu iki kitin jonga haka shintur jongu bat un kren haki ya kata boro ya kaba ngan hukum ya u uplay wangan jit wangan sei ki brio ki ban kren na benda jonga
Ya kai ke bang hukum ya kata akan keren. Sikan tiang kuat ban batai PUA unong tu lupa sikan dia silain arlain. Unong tu lupa udah mouthpiece jong play. Amen. Unong tu lupa udah ubriu bakren naman tahu play ubaya snow bo play Ukraine ay bat uta ubriu upen pendapat sagi pailang bar ini sagi briu. Amen. Tahu udah unong tu lupa ubaya snow ay now play. Hallelujah. Amen. Tu. Ke Bible gong ni sam. Dekat berkandai. Dia kan jabau nuru ubum syashkor yiktin jonga. Ia ba un kren yang kerteng jonga ngan dawa ia kata na u. Rai utau no yutu lupa uban nuat kren ia kertin kerteng jonga. Ia ka ba ngamsim la hukum yu uban kren. Lani uban kren ia kerteng kiwei pat kiblei. Ia utau no yutu lupa un peniap no. Ramen ong ti har ka donut. Hatu kumno ngintip ia kata kertin ia ka ba utrai sim la kren. Habau no yutu lupa Ukraine kerteng jong utrai. Lada kata ketien kamur long kumta. Lani kamwan ja. Ya kata ketien kain utrai sim la kren. Rai utau no yutu lupa ula kren. Ya ka da ka bakop sop man ship tiang yu. Amen. Piyo kata. Piyo kata tu. Uplay wang lagi tu ubri ubayang man kren wang uplay Ukraine hanga. Bat nga kren cepi. Kumni ang utrai. Ublay wang, hakan landang makal pra wang. Wang wat kuslay gumta. Lada kamur lang what shape ting. Mga kamkren mga ayu, mga klampa mga ayu. Amen. Ublay wang what shape ting lada kamja. Kamut bau tau beri syukran kopsop, kamu syukran nadi syukop sarong. Ban keren, ban penpau, bakwak ban impress, bakwak ban project ladi. Hakmat ki bangai barokai. Hallelujah, amen. Don si bon ki beriu, don si bon ki beriu bakam nadi ki nong itu lupa. Ki bakam le dia bikidai ki Nonghikai bakam le kum talai pujai ni ko ri pertai jongi bon ki balai thu lupa ki jing thu lupa de ki spatli la print ba ki kot kubor la print ni ki magazine la pen pau po TV la keren ni ki TV bar khai la interview ki brio bakan ja kum ta bakan wine no pertai usnem 1988 dan 1978 ba kum ta ter mo ki Jowai kin wan kum ni kum tai bakin wan baro ki brio ki shifting bar khai la ya ki jing mo lagi brio bar khai an rai ka khamja Kamumut kumno. Kamumut ketua kamdai no try. Amen. Dan ki banuat ki bakwa ben defend mereka ketua ketin ki yang. Let's say kampa dai ka timing jong try. Mdan le se bot ublay. Ba ublay pronounce ke judgment. Kamu ketua ke judgment kanwan be. Amen. Hallelujah. Dan ki yang ma ki thu upala lai pujai. Henry mdan ro ka wei ka baja. Tahu sekawai ngkap nang ipi ni pon ni kleman. Mong ke por kelayai. Dan sekawai ke Jaintia ke bang kuat men peni pini keting ke jang play. Baga Shillong bi kuat pin la ban Ithuh ke Ithuh lupa ke Balamler ke Nonghikai Balamler. Kawai sekani kawai ke da sekani kawai ke mat ke bang pin la ban Ithuh iki. Kadai ba kini Ithuh lupa tangi ke ke ba ki brave ki kuat ban yo snow. Bat kini hikai ru tangi ke ke ba pi kuat ban yo snow. Kim kuat ban ban ngam. Iki Nonghikai ki bedai semangas nam jong Jesus Christ kim kwa ban yo sngoi semangas mo ka Nonghikai kumno ka jing sha shitam kim kwa ban yo sngoi ki Nonghikai kumno ban idol dia ban lan dia kim kwa kita regi kwa ban yo sngoi tang kumno ban ruspa kumno ban dan buram hakim lang salang kumno ban ya mo ban Shillong bahe be ha man ya shalom shtang bakiwei bakidai ban mani iki bakiwei ki ban shupet iki sejrang Vì cũng kita cái chi cái ba mi cái ski menta, rai ngau kap na pi kim dei cái chi cái ba thamang dei cái chi cái ba rem, rai menta la shuri package ki biang menta, hakani cái generation cái jongi, rai la dei cái chi cái ba dan na do menshwa, na do cái first church, na do cái por, do cái first century, kalau dan lupa na do cái por. No shwa jong Jesus Christ kladon ni jikai. Rai Sohthri benong bakila rung pada haka mat ke jong Christ. Kila rung higi balang, kila rung kini bar koi. Takadau Yohanes wang kini ki Nonghikai ki rung mo. Lagi jing hikai bersianti jong ki mo. Kin ring pa kin yalam bakalano ki brio shibon ki brio. But shibon ki brio kin bot iki. Maka Shillong keraj ke jongki, kiji hikai jongki mo, kabadai betang man besar ke jong ke po ke jongki, pan pendurus pa, Yohanes wang penmatip dah jaka maka pilasha long pilasha kai ki ban kai fi wang ta, kata kadi kin tien bo Yohanes wang kin kai fi, kin le business fi, tak ada muka apa fin pet bah, apa pilih jeseng, ya pilih mendai ke ministry, ni pilih ke industry.
Amen. Mdai filai ke ministry na filai pak industry. Kaba mdai ke produce ki brio. Ban late banyak lab tin jomblai. Handai ke extract ni ki brio. Ban le ayu, ban bill laga jangka kingdom. Ban tay laga jangka hima. Ban tay laga jangka hima, ban produce pa ili. Uyonas uang mta. Uang ki ban kai pi. Baga jing temu jiki ke jelap jiki kalau mai take na menda ka kpo. Mdai ban chatan rai ban produce pa ban sengat dia ka kpo. Kinyalap tanya ke ni Nonghiathuhlypa tanya ke ba ki bre ki kwa ban sengau. Bat kin hikai tanya ke ba ki bre ki kwa ban sengap. Am sure ikwe. Ke tip hade ki siam hade. Takadau Juda uang no. Fino puli ke city jong Juda. U Juda u Petrus Yohanes kini ki don ke jingri klik ke crowd kata-kata nam daga mat ke jong Chris. Ka jing hikai ke jong Juda ke krani ke ju. Ar Petrus nang aru krani ke ju. Yohanes baningkang ma le nang besar ke krani ke ju. Fin puli kini bro light lik lenang ma pinyo sibon ke jing hikai nang tu. Ke ban hikai fi kumno pinang man identify ban spot ki Nonghiathuhlypa le ba ki Nonghikai ki Balamler. Wang kini kila rong kila parsian man rong parsian siki yeng jegi breu. Barong parsian jegi jimne ki jing sikri. Ban le ayu man put plak e ke jimoj perkhal jeng ki bangai. Long kong tek kong kruin baba mo unyo man rong tangwai kruin suki tu ka dieng barakai kan shrine kan hablut barakai. Lam nangi pet tu ba lam nangi shrai lam nangi duai. Ngela man syukalan no kum tu klem de tem. Kawai ke jingjang kwa penipi yang tinggal jom play lingkat ni pon ni klep man. Tapi pai bat ngamo. Naga kitab isi meningkong nang ba ar fu ar. Dekat meningkong aduk khalai. Anum polis kan rengan chi thu ipi hani. Kadai ke por ha ke bau sim ahab. Mawlai kendo yu Jehoshaphat usim jeng Juda. Wang yang ni dei lihat ma ki nong Syria. Mau dalau Jehoshaphat lawan nang tu lai kendo yu ahab. Wahab wa Jehoshaphat uang tom blay mtan segi breu ki jong blay ki ban ai ka tien ka badai langin let nan ngim let na ban let ban job ki nong Syria. Wahab uang dan bat la pa khot ki Nonghiathuhlypa ju saus pa mut ki Nonghiathuhlypa ki jong bat ki ne ki lawan bat ki laong hakmat ki la yeng hakmat jong sim aham bat ki laong kokun rat to khilai ma u blay un ai ka jing job ya me. Ki thu ki ta ka jing Nonghiathuhlypa. U Jehoshaphat maru dei breu ba shepting yo blay. Maru brio mau be you try u Sohthri bagani ke jing Nonghiathuhlypa ju ke saus pa mut ki Nonghiathuhlypa kam dei ke basisha nrai ke la syukran tan ki rimyang sintor ju ki nrai ke le Nonghiathuhlypa da ke basyukar you sema ham u Jehoshaphat uang balai sem balai ko hab mdan chu wei Nonghiathuhlypa ani ke jaga je me uang dang dan so wei ba tau dei mikaya Wang am sultanat you ni namarum ni jukran ju Nonghiathuhlypa ke ka ba bha si phang jonga ukran me ke Balamler persya yanga fi kata but usim but Jehoshaphat wang pakhot you ta but wa hab la pakhot la pai we breu officer you captain you ban ni shao you mikaya anda mikaya lawan si tang nanti tu rangba wang you mikaya wang pet sini Wang baru kau kita Nonghiathuhlypa kita usai mahap kita kerana kita jual kita orang kukan rat kulit kilet mamen jam tekum juruk ngakwa emeru mamen kerana kita jual. Video kata. U kapten uang iu mekaya uang pensiun mekaya baru ketika saus pak ngun kita Nonghiathuhlypa kita orang usai mahap banlet bat unjob ya kata mah. Temeru ang kumju. Kamu ban pensobha sim ahab. Marbo kwa banyo snow dokume re kwa banyo sombe tangi ke bau kwa banyo snow. Amen. Vigi breu ro mtani ngi kilong mta. Ngi lejes ngi pait tibi ngi pait ni tai. Ngi kwa banyo so tangi kai ka pensotanat ka maladi. Kabas ka bus ya ki ego. Mau kaba pensunat kaba pensauhan yang ni kwa ban snap tangi kata rengim kwa sya ban snap kai tenroi ka jengai ka jongi ngim kwa sya ban snap kai ka ban penkendoi ka ban sim jonga ba jong fi
Bon ki beri kim stam lai jeseng, kim stam man skap syok tiang je boleh. Balai man ka po bi kle man skap, kadon ko conviction ki, bat kim tria, bat ki ran, bat kim kwa, ban summit ha ka to ka conviction ki jo man se ma kho jom boleh. Balai yu na mar kidang e ki kai jong perthai, kidang kwa ban em ka perthai, kidang kwa ban enjoy ba kani ka perthai. Kim kwa ban yal snow, ya ka jing kelamun. Kim kwa ban yal snow, mo ka jing bishar ka bakado. Kim kwa ban yal snow ka dujak. Kim kwa ban yal snow kita ke bar khoi ka jing dream ni bar khoi. Kim kwa ban yal snow ta ki kwa tangi ke ka pen sotel not the best life. Ban em kumno ban em bhag ni perthai. Ka jelong ka stan jungi, idon sibon ki obstacles ki bangi ha ban ya. Amen. Umdai ba long ka stan ngi chu kot no ki ke bar khoi. Ngin chu tiap o bed of roses. Ha? Mengin chu ya kum ki angin ngin chu per haswin mengin ya. Dan sibon ki jing shem. Dan sibon ki bangi hap anya kendua ke jing ke jongi. Dan na piyo ki jing kai ki ban shing dan do mo. Ki ban hikai pi ban e ki doksa jong pi. Pi num la te ban yeng ka por ki jing le ba kawani ke jing jong pi. Dai ki jing kai ki ban penyang pi. Dai ka ketien ka ba shisha ka ba klim clear iru em dai ka ta ka ban ai ball ban e ki dok sa ba kan jam sim je pi ka ba pila ban yang pring jinge adi ki wan pila ban yang man ong ha ka teng Jesus nga be ka ni ka masim ba man amen dai ka ta dai bang siang ni oh shu jai kan jai be ba ro khoi em kam long ta ka charge ka ni ka liang ka bangi im ka jing im jang ai pi ka long mong idon ka turbulences amen ngidon ka driau ki aryong ka bakhi phalo ado ka ta rai wat ko slai ngidon you anchor bertadi Jesus Christ hallelujah ngin la man pass through ngin yai thul ma ki ni ba ro khoi anda mikaya upoi house maham uang e ka ju ka ma ki ki we ki nong thulu par ki ong e ka ju Rayu usia mahab uang komi kaya uang wat tok wat syukuringa kran ni kaya bau blay uang yang memang kran. Padu kran ni makaya ya kata uang ai bagi kon Israel mo kisak bano komam don nong shalai uang ai ahab uklan buya pokablan tma kran ni kata jing shisha makaya. Barka jashisha komba u blay uang yo makaya usia mahab ru uyap hagani katma eman umansau bad uyap. Usai maham. Hallelujah, amen. Nanti finna pulih kitab Jeremiah kalau nang arpulai, mau dekat berkandri adu arpul adu Laitkor, finna pulih kini ke joru hang di fin shem, mau iki jingkren, ke bau blay Ukraine lembau Jeremiah. Kumno bau blay ulang Persia iki Nonghiathuhlypa, mau iki Nonghiathuhlypa ki bau blay uklempa, uang ni sengap mau pin Ithuh iki Nonghiathuhlypa ki Balamler ki Nonghikai, ki uang ni sengap blay uang Yo Jeremiah kalau nong berarpulai dekat berkandri uang kumni uang utrai ki pai wat snap ki ting Nonghiathuhlypa ki bai Ithuhlypa hapi ki hikai ki jing thalai hapi ki kren ni ki jing Ithuh pau ka donot ka jongki hi te ka shintur utrai ki kren ni ki jing Ithuhlypa ki hikai ki bodon ki Ithuh pau ha ka donot ka jongki ka bau bleu ai haki Haga joy ki kitab Jeremiah nama katnya ublay uang yu Jeremiah uang ma uang ka donot ke jong breu ka dei ke bersyukur tamu ai bala ban nget jika amen ai bala ban yet jika dei tang ublay uang di tamanga ublay ba yet ka donot ke jong breu Lepas itu jika ibu listen to your heart, mau ngapin ujung pi, mau orang kau bilang pi, what ngapin kau jong donot pi, maka donot pi ka dei ke bersyukur orang ublay Wan sengap itu jofi. Rai sengap ka surga jauh mensim nak jauh belai. Sengap ka ketir ke jauh belai. Pulih ke ketir belai. Kai bau belai dan menong jofi. Dan kita beri bau keluar. Kita yang jem kita kuat mentip lagi ke balasai. Kita kuat mentip lagi ke lawai. But they halor kan ni ke bentar bon kita stan ki ngap mah ki boy tap jung syaitan. Namar beli kita kuat mentip noi kai ke benjalasai. But they halor ini bentar. Bau syaitan ni bagi beri bagi kerki, bagi kistan bon kim la syaban up, ika bor ika ya ke jong play, ki kerki palan, tak ada ki lej siwi pat ki play, penwat penpej, ya ke kemudian selendat, dah yang tak kingam, dah yang tak kingam, uplay uang ni sap uang ni uang kiba uang no kiba Ithuhlypa,
ki kren ye ka ji thu pau ka do nuot ka jong ki hi te na ka shuntur utrai ki ong ka sngi ka ba I ben nga utrai lo ong pinyo sung bah wei pu wei baro obaya ha ka jing mutlab ka do nuot jong hi ki ong ka jing sni e kan jia ye phi ka jang ni ka por kai khndak an thu I story ni ka dai ka por ba ka dai ka por ba kin sha ban ring rau no ki khon Israel ka to ka por mo ha ki ni mo ki nong Babylon au sim Babylon Rai ublea de ai ka ketien mo Jeremiah. Bon serat no ki spring kang pa de ki barahai spa Babylon. Ula ai ka ublea la ai de ji thulupa. La mo Jeremiah. Rai ki mi ki wei ba ki nong thulupa. Ki ba kran persya ka ketien ka jomlei. Ki ba ang ka jingsuk mdani ai ka ba stiu ka ban ja ye pi. Bat ka ni ka pun kulumar ki khon Israel barahai. Bat ka pelong ki ba ki nyek menye persya ka ketien be. Ma menye persya yo blai. Haka jing sha kila David you submit back ban shi kongo bakin makin light na jing yap. Wai ni kita mo gi nong thu lupa hang ni ba mi ni po ni klep mat mo. Mo mi ang tu ublei ang ne sam. Ublei ang ngam sim la pha ikini gi nong thu lupa de khab ar khoi. Wa ngam sim la pha wa ngam sim pha ikini gi nong thu lupa pen ban kila phet ngam sim kren ki pen ban kila ya thu lupa. Nang ta ka khot ba persan wam ni wang ayo ngau ye ka ba la ong ki nang thu lupa ki be thu lupa ki jinglam le ka kerteng jonga ki ya ong nga la pos niu slam kat no ka ni kan long ka no jong ki ni ki nang thu lupa ki be thu lupa ki jinglam le ki nang thu lupa ki jing shukot ka no jong ki hi ken ki ba mot ban lami ki breu jonga ban klet ka kerteng jonga la ki jing pos niu Kiba ki yathu uwei yala uparamarjan kumba ki pa jungki kila klet ya ka kerteng jonga na ga benta ubal dekat bar khundai hatu ka tin jonga kamlong kum ga ding ong try but kum uternem uba pen luwet jin ya mau siang dekat balai phau ong namar ka ta khmi ngalong persya igita ki nong thu lupa ong try ki batu iki tin jonga uwei na lo paramarjan blai ong ki batu ika tin jonga kabamot ki wo blai u klem ong e u blai rai ki ni ki ong ba ong u blai piyo kana ki batu ki ba pen kren u blai ba ha blai u klem kren e ruem kum joring ni siap ni sengi menta bon ki bregi bayang bon ki bregi pay tv ngi pay bar khoi ma ngi ju siap ngi ki dan ngi ba kum ni ki khabib ngan ban ki yang u blai wang kum ni la pin ayang ni san spa tingka pin yo san hajar kut teu dan ki ba khabib ngan ki ba ang ma dan bi pang sitam yeng ki khon ki ti jung pi ki sha te sha khum sha rim rav ka drugs ka de kum te ta bar khai ki ngap jar bat ki ong no u play pen pa hanga ra pi dan shi hajar tengka bet agne ke jing shakri patang hadien ka tu ani pin I ba khon chi pi lai luot u play kran kum ta u play kwa I ka pisa ke jonga jofi u play kwa I ka donun ke jongi Ublay kwa yang ingin IT bahal di show. Bon ki breu. Lemba kini ki jingi thulupa lemba ki jingi kai lai pujaj. Ka te ki breu menta. Bagi breu kin syapti yang ban syakri utrai. La pen syapti ki breu di ki jingi thulupa ban ki jingi kai. Ado bagi breu ki menang free show ban syakri yo blai. Dia man wan jiseng, dia you, bagi dia yo blai, dia tu ternem namreng. Namarli, maki kam ai ka sipo, ki kam le ki kam le ki kini bar ko ki jikai mo, ki dia ki khom. Ki breu, bagi breu ki menang ban lai loi, ban syakri ke loi, lai loi yo blai. Rai ni ka jan me kwa banong ipi, ngakwa ngakrani ka ni khnang, ma pin long ki breu ki balai loi, ba pin lightning ni ki kinjri batte, nang ni ki jikai ba bakla, nang ni ki jingi thulu pa ba bakla bar khoi, ki bla te ki bla khomi pi barash kata, ai ka ni ka sngi ki nom la penjar bla blight no na ka jing ka jong pi. Kama pin la ban yang ban shakri loi yo try. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kan mau, u Petrus wang ru. Wang ma ki breu ki jong blai ki prophet ki jong blai. Ki kren mo ki nang thu lupa ki jong blai ki kren naman ta u blai mo habala pen khi ki da mensi ma kho jong trai amen mdai ba pen khi ka don won
Mendai ke jingkwa pisah. Mendai ke jingkwa menrius pak keloi. Mendai bakwa banyak Mercedes. Mendai bakwa banyak Jaguar. Mendai bakwa banyak ke Audi. Mendai banyak benda laga jong ke jet plane. Mau ke jet airliner laga jong. Ham. Aku mana yang pilih don kaman pej bah. Don kaman tunjuk man mawai ke jikai pilih bayar sengau. Kano ke bam day bak ting jom lay. Aku pilih gentai ikan mador. Bahar khoi ki jikai. Nganga keren ngahikai. Mo ki brei pastor hikai. Ba Ivan hikai. Bar khoi hikai. Ki we ki brei jom lay hikai. Rai bar khoi hikai mo hikai ngiwan a different direction. Rai ke bakot jungi ke thongga em jungi kadai be nang ni. Amen. Nang ni. Andai lang mi nang ni bangaya nga kendat no siwe kata kari mama. Amen. Kata kari mama. Ngimdai mon ra ke ai ban nama syabar. Ngimdai mon ra ke ai ban syabar nang ke jikai jengki wei bagi jengai. Banong makan ni ke te ke jomblai kampa biang. Rega ni kala biang yang amri fi. Amen. Kala biang. Kani kala biang ban penim ban sayangi naga har jeng kapam. Haga jok nang punya pelin nom arprang nom polisi Hanania. Wei nu prophet. Haga por jeng Jeremiah hi. Uni wan mo play wang Jeremiah wang paisne Jeremiah. Ngakwa menlek kan we kam wang kieng hame kan kelingkor nar wang shimini kelingkor kieng hame kan kelingkor dieng wang modong. Wang shimi kan ra keleng-keleng. Hanania wan mo ushim mo Ithuhlypa khmat jung sim wang mo play un mo play un job ini ginong gibri mo ginong Syria bar khoi un job no gini bar khoi wat ku slai wang tangani astem pen phai pat wang. But ushim tu kelingkor naga terpeng jung Jeremiah but uktia ika khmat jung sim khmat Jeremiah. Mar kum tahi ting jong play ka wan Jeremiah. Pino play nong ba arfra. Play wang me pen kriya e kelingkor dieng. Retip ikan ni kawai, ubelai lah kenton nak lingkor nar hagar terpengki kon Israel. Badu ubelai wang Jeremiah, ang Yohanania. Bahkan ni kesenami menyap no. Namar mela Ithuhlypa, mami Ithuhlypa ika ketien kabamdai ika ketien ke Balamler. Malah pelang kon Israel kon juga makin yang persyak yang ang belai. Terkadang ni don kaman ban pej thuk ha. Ngi syakri Shillong senang dekan mau bah pikam fa pin husiar bah. Kan mau ba pipan kamnya kenti bun ong kumni ong utrai. Dak perkhat bah shispa sin. Amen. Ban ong kumni u blek pen pawing am ni men miet ka jim pos ni ru dak pej bah. Tapi keren apa jungi, tapi pen paw plan jungi, oi ngan sengam. Ngenom kan tai ka mador. Dak adai nu utrai dak wan urlong sisa ngin priang ka ba dai nu utrai nginyoro yo blai. Rakam day ngin kentat je kamador. Hallelujah. Hallelujah. Terkadau mau syamangan penkot ni pon ni kelman. Uji sukres wang kumno. Uji sukres wang mana Matias nang menyau dok kasan do arpo. Wang no wang uji sukres wang nagi so gejongki pin Ithuh iki. Amen. Oh nagi so de. Iki Nonghikai Balamler. Bagi Nonghikai Balamler pin Ithuh iki nagi so gejongki. Uji sukres wang uding mapot umla man say you so babha. Dan you uding mapha umla man say you so bapot. Uding mapha un say be you so babha. Uding mapot un say be you ding you so bapot. Oh ni ki so pin Ithuh you tau ding no ma you tau ding. Ki so you ngi pen mi. Ang pi mana ma kejing ai you man say ma khoi jong play. Kadai kani ka ban identify kadai ban pala you pi ba pin spot igini. Amen. Suki kan mau utu usuri kan mau ai pimna suri mana utu usuri unumla sya unumla sa ban kup sa ye ketu kesedi lang brod namar bala you andala wan unong syarai Ithuh lagi jong kilang brod ke jengu amen unong syarai Ithuh jong lang brod badu ai kerteng ke wei ke lang brod ya ke wei lang brod ai kerteng ya ka badu Ithuh ka ke kerteng apa ukhat unong am lang brod Unang syarai lang bau khari lang brod kanwan man maraya syau amen. Apa unya nak mat kanwan man bod you nadin. Usuri ungdon kerteng prengtik lang brod. Amen. Andala khat ilang brod baru khoi try. Ukhat de kerteng mo utab ng skor aun sngo. Kilang brod kidan kisotho ikastor gajonga ong try. Amen. Apa ukhat iki de kerteng unyalam iki. Baru khoi kin bod you. Bakado sa atong way usuri marway. Hang takin la ban identify. Amen.
ki lambrat ki bashisha kin skap be ikasur ke jong troy kin tune ya ka skor ba ka jaman si mo joki mal na kasngi but si mo ko jong blai dai hang ta kan anda ki balambrat ki pa me usuri ku pa lang pila identify oh ta kasur ka compare haleluya amen ngangai video kata to sakawai ngangai pilang la ma sya ban up yang sakata khdiat to kawai da pila ban Ithuh ki Nonghikai Balamler nganai tang ni wei ka point ki Nonghikai Balamler kin ma mo upol tho shi Timothy ka ba ar Timothy no ba ar ka ba khat pra kini gide gialap ki hikai ba ka jingmi pat ka ba ar ladep vio kana ba ka resurrection ladep kani ba don kam shu ba kani ka hikai jungki ma kala pulang isi bod di gibreu bakin kelan no bakin tulun no bakin hab no na ka jingai ka jungki kini gibreu ma upol tho ini ka shiti Timothy warn you Paul, warn you Timothy. Ukentu you man pait baha. Wa ma don ki bala priang you try Jesus Christ. Ki don na prang ki konoji. Roi ke la mino ban lei ban hikai do kumwei pada. Bar wei de jingi kai ke jungki kalong ba ya ka jingmi pat la dep. Rengi te bar khoi. Ya ka jingmi pat empat dep. Amen. Jungki bangai ondang jalong. Hallelujah. Amen. Haga jingman ju try jingi ba arsin habaga turai kan riu kita ke bala yo thia shwa jonga ba pi kita kin mi shwa na khando amen bat ngi ba sa blang em mo ngin slap bi kando bu try steng sun ang Bible hallelujah amen ngidang apa kita ka sngi ba kanwan rai don ki ba hikai tang tu ka por rai wat menta Shillong nu don ki ba hikai kan ni ki ba ang ba ka jingmi pat la dep rai ngap ka ba dong pi empat dep kandang wan kandang jalong kanang jalong rapili asong ni jai jingi kai ngok ka pin kentai mi mador bai ngok ka pin sklok kelai di brewan pen ino ketinga jong blai baga jimi pat empat dam kanang jalong hallelujah amen what uswa ban ko jimi pat di try jingi Jesus Christ ngi ki bangai kidai mo ki ban bod hadien amen sakabar pada kinong Ithuhlypa ki Balamler Nonghikai Balamler mo kini ki kan ben ya ka jingwan ba arsien ka jong try jungi Jesus Christ bat ya ka jing bishar kabalai ki Nonghikai Balamler kin hikai yifi ki hikai badai banot share kumalong ka balang baningkong po Jerusalem amen ki bangai po tu ka jaga tu ka por bon ki jiu ki bla kalamamun kila kelamut kila yo ketinga jomblai kila leit ban hikai Jerome Shenang pina pulai kam ki apostle nama khatsan kila leit situ rai haga jo ka por ki ang ki wei pat ba kelamut ki gentle ki ang lemda pi shimi ka jingot share ma pimpa yo lai im ki ang mda te kumjoro ka ne kam ya phya ki sni menta haba don ki Nonghikai haba don ki break ki ba hikai ma bang don kam nang le shi shu iki don pa hukum upol wang sti jung shi Galatia wang no breva paling sanya dia dak hukum ulah hab naga jinga ye jung try kasi poj no rum nam shpod ka basa go amno Christ is the end of the law Christ ulang makut jung hukum hallelujah amen ki hikai banang dai banot share mat kani kala mi ka jingkluma lagi kestan hatu ko por Barka poi ka por ha ki hab ban shong ban le Jerusalem ban shong ni ka council ka baningkong nong bakhatsan fin puleng tu bad poi yang tu ki shimi ka rai ki ni ki apostle bad ki wei ki basan man tu ki teman basan man tu ka jaga ki shimi ka rai ama ki Jowai bo khamat jum play wai ka jing start ki bagi ang ba ki gentle don kam ban od share ki amen tang na ka jingai kalabiang by faith only you are safe. Amen. For by grace are you saved through faith. Amen. Not of works, lest any man should boast. Daka jingai ela pad imi pi daka jingai kai am ladi.
Amen. Nagi kam yo nunu breu kop sarang. Mendai dah kam bapa ni mengai pi. Kajingai jung try kalau long full package. Tang mengisungai mat priang eka, amen. Menan kam orang hablek sekali, hablek sekatai, hablek sekatu. Benong yang ni bila long ki bila penim ni pi. Menan kam Yesu. Tang mengisungai kalau biang. La penim ni. Ban kini kita cinghikai. Keba penra papen kelumar lagi ya ka met ke jongkres haga juga por. Ban hadu ke dingi sengi mentaru kadang long ni. Kini hikai mo hikai Balamler. Kini hikai malakla. Kini kin kren kin hikai tangi ke ai kaba ki brio ki kwa banyos ngo. Na kumwe. Tangi ke ai ki kwa banyos ngo ki brio. Mar beliau Paul wang ki sengi bakhadu kin mi ki brio kin hikai kin kenton jadi kin hikai ma bat budan ki ai ki skor ki padaj ki sengi bakhadu. Sultanat deh. Sultanat itu tu Ukraina itu. Pen sultanat ya ka hanga ka manga ka maladi. Ka pen sultanat itu par ani suki ki brio ki ha. Kam natib lah. Kam natib ha. Ba kalau ngai ke basosi hadu kata-kata. Mabon ki pastor ni ki sengi ngasosen ai. Jong ki mega charges per Amerika Australia. Mau ki bangi ju pej bah, snap bah. Ki Jowai jong ki bar komentator. Ki mar ki hikai kum kita ki hikai ki break ko ni so tangi ki ki ni so. Rai ki jadi so ki hap ni kong shwa. Takrau Paul wang mo pi ki no hikai de pej bah kum no pi hikai. Amen. Yo pi hap so ni kong ma pi. Hallelujah. Takrau ngi dem kam man pej ban pej tho bah. Hak jem jong ha pa fi man la ka singi. Toka tu shwa kan ni ngatrai kalau biang kat tu. Saya hakoi ke pon je sepeteng biang. Hallelujah. Amen. Eroi try. Hallelujah. Tongnya aingo you blay ni ke pon ni klep man. Kan praise and worship ni wan chikmat ni roi lang try. Tongnya aingo you try. Hallelujah. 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 Kuat fin duai jor, kuat fin duai jam. Hallelujah. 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 Trying you want to come out jome go pa ni go por ni clip mat ke try kanat ko pa. Malong try malong sim malong play ba crown go pa try. Ngai ngo try ke tien ke jome try mala kren plan jungi try ni ke sngi go pa try kanat ko pa. Kumno mangin nang try kanat ko pa bangin pek tho ba ablay ko pa. Mangin tenju try ki men sim you ke ba try kam nge try kanat ko pa. Mar ki don ngu men sim nge jing shisha ba men sim mo syukur ablay ko pa try. Bla try kam ni ke sngi ma menta ablay ko pa try kanat ko pa. Ngi duai ke try ke pa men ai boring ngi ko pa. Mangin dan nge try mangin trang ki jing aju men sim ko jome try kam tam try ki jing ai bala panya peri ki men sim ablay ko pa try kanat try bangin nam sha syukur ablay ko pa try kanat ko pa. Try ngi duai ni pon ni men ai boring ke try ngi wepi ni ke jaga ka try wai pa pek na ye no kum ju ablay ko pa. Try nam panjanai ma me ko men sim ko jomlay ngi ke jing kran ngi jing kai ni ke sngi ablay ko pa try kanat ko pa. Hikai ngi bangin long ke basian ko pa try kanat ko pa. Wai man ya sharai ablay ko pa try kanat ko pa. Hikai mangi asngau ko pa try kanat. Ai ngin the pek ngin the wat thu ba try kanat ko pa. Try ngin msyunge ngin msyungoi telilut kat ka ba yo ablay ko pa try kanat ko pa. Don teng try ngi ngoi pe ko bi ablay ko try kanat ko pa. Kabala ban penyap suki ablay ko pa try kanat. Ragi ngi janmiet ablay ko pa try. Keshan ngi ko pa. Ai bor ngi ko try. Ai ngin eat ko ting ngi jame ko pa. Ngin bang ngi ting ngi jame try. Ngin duai ngin your side man nga bor ablay ko pa try kanat ko pa. Jesus ba kodor ablay ko try kanat ko pa. Wat syabu baman satan ko try ko pa. Unum yo man wan ko try kanat ko pa. Man thok man syukur ngi ko pa try. Try ko ting ngi jame ko pa me ong ablay ko pa try kanat. Bo satan ko pa try. One try. Upun sel bani ko angal ga jing syai ko pa. Manginum lengok ru ko try. Bagi syakri jing ru ki pen sel bani ko ki apostol jing jing syai ki jing apostol jing hak apa. Ablay ko pa ni bon ni klip mat ablay ko pa try kanat ko pa. Jesus ba kodor ko pa. Ai ko try kanat ko pa. Mengin la man so tho ko pa ai boring i try. Pen syai boring i try kanat ni ko bor syaka bor ablay ko pa try kanat ko pa. Ye kan no bam dai na me bangin kan tat nyo mar dor ablay ko pa try kanat ko pa. Jesus ba kodor ko pa. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tôi nhớ yang lang ni apor kini mani try shipor. Hallelujah. Dan unong penin ulok bayane jingi dono drama wat haki jengye yang ino enam marwe dan unong penin ulok bayane jingi dono drama wat haki jengye yang ino enam lomar wetrai baro pangetranta Jisu jinyaro baro dono jong alonta shami dajing ai ela pelime om dan spa perfect om dan spa perfect ban kring panyana ni ban syukur ya Nalasim spa Shadow panjuko Unong penin jona Baro pangetrang Baro pangetrang tang Jisu Jingyaro baro tang syau Dono jong along tang shami Najing ai elang pinne Om dan spa pertei Om dan spa pertei Ban kring bayama Ni ban syukur ya Yang alasius pa Yang alasius pa Masyado panjuko Nong peninjona Baro pangetrang Baro pangetrang tang Jisu Jinyaro baro tang syau Dono jong along tang shami Najing ai elang pinime Oh baro pangetrang tang Jisu Jengyaro baro tang syau Dono jong along tang shami Dajing ai elang penim Baro pangetrang tang Jisu I've got been trying you try. We've got been trying you Jesus, but you got clean ke em ke jauh. Dono jong along tang shami Dajing ai elang penim There are no riches There are no riches That could persuade Or steal away
ransom. Kuat kat bidang mani dan ni kecing ruai you try. Now and Kuat kat bidang ibu try you forever. eat you feel. My Savior, my reward. All Kuat I kat bidang ever eat you need is try. Jesus. All I ever need is Jesus. All I want to sing is His name. All my heart belongs to Jesus. By His grace and mercy, I'm saved. All I ever need is Jesus. All I want to sing is His name. All my heart belongs to Jesus. By His grace and mercy, I'm saved. Aku afin syashkor kena kat bidang dam gakli jong fi kabrab ki kaman. Upoluang agak syiti jeng usi koren baar kal nong bakhat wei dekat bakhat lai terwang kumne. Namar bakum kita kilong ki apostol baar sab kinong try bersyukur kan. Kiba pun sri meladi ki apostol Chris. Ngilingo alai kata. Namar syaitan hi pun sri meladi yau angel ke jing syai. Namar ta kamlong ka pala lada kita ki syakri jeng uru ki pun sri meladi ki syakri ka hak. Kiba kabakot jongki kanlong kabakum ki jingle jongki. Ba finito yo saitan bawan kum angal ga jing shai bet ki shakri ki jong o. Dai tang na ga jing ai jong man se ma khu jong blai. Ba fi e yo ka ti ga jing ba fi e yo try. O man se ma khu jong blai. On pen scam yo fi ya ka ai ba fi yo snow na ka por shi ka por. Hallelujah. Amen. Tang ni petang me to ga jing man yo try. La dan na preng jong fi ki ba shep tiang. Haga bagi Nonghikai ki Ithuh ki Balamler ki Bamdei ki la te ki la khomi pi la katas nem ngala monong adu pim nong lai lu chu ben shakri you try adan kom kita hani gesni akwa ba pin chu peni da ka ba dak da ka ba rak ti sejrong ngin duai kerpang nama ta jong fi bo play pelaj fi mono shu kom kita ngai we ar lai south sun ngai dang dan shu mono shu kom kita. Aku afin man syakmat ngi duai kerpang nama ta jong fi. Maka dan gejing lai lu gejing em gejong fi na do manta. Kani ke fear, kani gejing syap tiang. Kepala bat ipi kat atas nam. Pi syap tiang man le ye. Nama badan manur pula ai ke ketien gejing Ithuhlypa hapi. Haka klemur lang. Rip ka bat sa gejing em gejong fi. Ani gejing kai ipi yo asngau. Kau pensiap tiang ni pi. Ada orang kum syuk kum kita ru aku afin mi tu jaka. Kad kiwe dang kabrem aku afin mi tu jaka wan syakman. Ngi duai kerpang nama ta jong fi. Kita kebetulan hari ru pej ru kum jo di mobile. Kita pej mentai ben pej syai ben pej sisngi ru. Aku bapiru lapi dan kum kita, lapi dai men pi belong kum kita. Kita syagrip akan ke fear. Hari digi prophecies bagi teachings kiba midai kat kum tinga job lai. Kiba menang wholesome kum Paul ong Timothy. Kiba menang wholesome kiba menang kat kum ke doctrine ke jong Chris. Ikwa ban duai kerpang nam ta jofiru mano kum kita wan syakmat ngin duai ta jofi. Kawa worship kidang elam yang tu jo jurwa ni ke por di kelaman. Ngin duai kerpang ni. Berkerpat langi basan simli. Ini doa lang ni Paul ni kelaman. Hallelujah begini. Manusia ku apiwan. Dan spa berhenti. Marga di kalong badan kam. Bapin syakri lai lu you try. Ban syukur yang Urai bandan syuk manono ban syukur ifi. yang alasir spa syadu bang. Begini doa ini. Kerpat pasal begini doa ini. Kau speak. Kau nak. Kau berhundur lainnya. Doa ini begini.
Kapan tuai gerbang tangi kita ke pengaong mentang melajar kan. Try you want what Jamaica pa. You want try igini try what Jamaica pa digi mensim ablay ko pa try kanat ko pa. Try gini ko pa gi bala. Ngop try gini. Ti thu lu pa gi ba. Bakla bagi ji kai ba bakla ablay ko pa try kabla dek kabla khom ni ki try kanat ko pa. Orang ini ke sengi ke pangi try ke pai ke jimpelai blay ke Jamaica try. Hai ke jim ke chunky menta ablay ko pa. Ai kan don ke breakthrough ablay ko pa try kanat ko pa. Terlebih ki try ni kini ablay baro ablay ko pa try kanat pa. Bagi nong slot ado menta ko pa. Ban syakri dai lu ame ko pa. Bagi wan ke jing slot ke khamat ke kat ke jing sai blay ke Jamaica try kanat ko pa. Jisu ba kodor ko pa. Ngadwai ta chongka ko pa ne body klep mat ko pa. Be ngadu mak nak ke body ma ke chinam baro belek ko pa. Kano try bom dai na ma. Ai kan weng no try no menta ko pa. Kan nyak no sharot ablay ko pa try. Jisu ba kodor ko pa. Pen ko nya ka snam ke Jamaica try kanat. Igi jimaj berkhat ka baro ablay ko men sem kanot. Ka jige baro ablay ko pa try kanat ko pa. Ai kan ki skor ke bandak no menta ke ba kan jaman sem ablay ko pa try. Bahkan syar skor be tangi me try. Tangi me ablay ko pa. Ngadwai ta jokar kum jua ablay ko pa try ni ko boni klep mat ko pa. Kanono kacing itu lupa. Pergi kai babaklah bala bat ya kan try kenat ko pa. Kau pun siap ding ya kan ko pa. Try back itu mak nak ini kerja mensiap baru ablay ko pa. Bahkan kami alat siapan syang ko pa. I can mino, I can lap, I can tight no, I can hear baru ko pa try ko pun siap ding ya kan ko pa. Try itu ay pun tapi kan dengan jigit play ke Jamaica ko pa. Kemarin don ke jing siap ding ke jing it ko pa mi ang ko pa. Jisu ba kodor ko pa. Kado ko mensing ko syukar mo yele ko pa. Itu mak nak ni pa. Ai ke jing start ni ka tuan ni syakmat ko pa. Ke boru mensing ko jebakan dan ke jim jokan ado menta ko pa try. Kalong ko ba syarai ko pa try. Yes Lord, hallelujah. Kalong ko beri ko balai lu ado menta ko pa. Hallelujah. Try ngadwai ta juga ko pa ni bon klub man ko pa. Kano na ngati tu lepas babat ika. Kano na bagi cikai ke try babla babat ke jim joka ko pa. Ada no menta segi kan lain akan kendriak no menta ko pa. Agar teng Jesus ke nasat ke hukum. Kena masih baban barang masih pun bakla. Masih bersyukur akan lain no menta ko pa. Ai bon ika ko pa driver kan la bani thot no menta ko pa. I got you try ke juga you mesti menguat Jamaica ko pa. I got you juga you mesti menguat Jamaica. I got you juga you mesti menguat Jamaica ko pa. Mesti malah penyepiar. Kecing ai malah penyepiar ini mesti ablay ko pa. Jesus name, hallelujah. Try I go semua ablay ko pa. Yes Lord. Kinong iban kar ko pa. Kinong masyarai no menta ko pa. Hallelujah. Try I go semua eme ko pa. Yang ke borom syame ko pa. Lang melakar ku. His name. Oh, my heart belongs to Jesus. By His grace and mercy, I'm saved. Tanya lagi ni ai ngok lang try. Try yang mana khaman jame ko pa ni ko body ko janmet ablay ko pa. Yang ngok try ke jalan kali ko jame bat ngi try kena ni ko janmet ablay ko pa. Yang ngok ke tin ko pa em ko jame ko pa hikai ngi ke try ko pen shai body ngi try ni ko sngi ablay ko pa. Try ko buram bat ke jingtan buram nga ayut shame ablay ko pa try kena ko pa. Ai tu le shame ko pa try kena ko pa ni ko po ni klep mat ko pa. Ai ke try ke bala kran ni ke janmet ko pa. Kan syongsa do ni ke jengi be jimat phat jengi baro try.
Mangin long ke be syarai ko patrai pada kana ni syakmat ablai ko patrai. Jesus ba kodor ko pa. Hallelujah. Amen but amen. Tani ko por ng IT no hi. Kampun hunu panyagi jeseng ni por. Hallelujah. Tungin ong lang you try. You try. Hallelujah. Kubleshibon basan zenet sngongu you blay you ai ling ba jong fi gani gijing hikai ka ba kodor palat gani gisngi ngasngo gani gijing hikai ka ba daypor palat gani gisngi na mar shishangi eme gisngi shisha ki ba e ki ba ngim so tho ndrei ngisngongu blay you say fi you ai happy ye gani ka khubor blay nang kar khui pi basan zenet unang ai fi ke insight ka divine insight nganget pinang laban ai shushu ka ba kham kodor nang ni shikmat tingni ka pon ngla poish ka ba wai nga khot e basan zen i basan simli in Dway na gamta I basan zenet at ye ka yeng kajong I bar koy ban pelat yang I de kajing kerhupen wai. Tagi ni wai no. Ko try ngi singongu imeng ko try her ke janmit juniski. Melang blay ba crowd but melang blay ba dap ijaka baro blay jonga me pensle ingi ko try blay ber kecing pensle ke me try ka hair ka tut ko try hangi wave e baro blay kat bagi nang money kat bagi nang yero kat bagi nang ai ka brom shame blay jonga try bar ngi singongu ko try me pa shukri me ko try ban hikai ka tien ke me try blay ha ba kum ki ki por ko try namang i ma ki sngi jo jing shukor ngi ma ki sngi ke ba khadu ko try blay ba ka men sim jo jing dum ke le aban shukor ki banget ke le aban shukor ka prathai ber Kile bersyukur khamta magre ri ka jongi ablay yo be ko try yer ka mensim so yer ka mensim jo jing skor try kanam laban job ke mensim ke bakoro kanam laban penbakla try ke breu ke balanget ke balashani ame ablay bar khamta mingi ko try ke barang ke jaka ke bayo ke chi kai man ka poi ka tien ke me try I ablay bangin nom snap ikiwe pat henry try ngin snap ngin nget be ko try ngin yang ba ka nongrem jo ka tien ke me try nama ka tien ke me try ka lo ke ching shai ka tien ke me ko try ablay ka ban hikai ka ban yalam kaban ai boring ko try kaban ilaban yash khamat ko try khamta magiri sngi ki ba ablay jonga ngadwai ko try ablay bi jo try basan set Khonglah ko try kaban me ablay bi jo try mala tap mala set ko try I ye ko tin ka ba debyang ko try ban hikai haba kum kani ka porn ko try bangi kum ki bangai ko try ngin sngo tho ngin sngo ye ko tin ke me try ablay bangi nomba kla try ne ki nong rem jo ko tin ke jo me ablay jonga try ngin dwai ka yinga sam jo I baro kum jo ablay man ai boy ko try baina laban hikai try hagi jaga ke ba pair try inalaban long jing shai inalaban long jing ko try inalaban hikai ka tin ka ba dai ko try ba ki breu ko try ke ba sngo ke ba snap ablay kinamba klana ka nong rem ka chome ablay cha try ngina duai try I pat lang chome ko try kat ne try ki na ngini ka holy ko try ki sngo ye ka chidor ka me try ki mari ki jing sle ka me try ki sngo thu bar ki sngo try ba ka don ka chidor ka don ka present ka me try hagri ka po ablay ngadwai ki baro ablay jo try men bars kemiki ko try men rimen smart ki ko try ke chim ka mamalasi bakino makla try na galenti ke chome try kinam sakma kinam perina kmat chome ablay kin ai ka borom chome try kin shakri me try kin money me ablay jo try kin shakri bhai me ablay bi jo try tarado ka ta chingwan ka chome ablay jonga ngada dua baro ablay jo try men ai ki kamer ka koi ka khia try men ai ki kamer ka shai ka khan ke chingmur jibur khan ka byang ko try ablay jonga try khamtam bakinang la ablay bi jo try ban shakri bhai me ablay haki ngisam haki jaga try hagadog ro jaga ka ki ki jana play jo try ngada duai men ror kar ki baro ablay jo try bangin mi nang nei ko try da ka jing it ba jo play pa baram jikot shabam jikot baka jing salak ka batyang ka pensai bor ka pen kemen ki jaman sima khoj kandor ka labngi ka ga jaka bar ki banget ki jaman try ki badan keleng ka prothai bar khoi nadu banta shir ke bam jikot ri duai amen but amen we are lie Yaro try. Kecing senggala awai pila bani kubelik ti way.